Sha bymjukut me long. U Khun langbrot U Blei. Ngan dem la ki khohsiew. Mane ïa me A Blei. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh, naduh kiba rit haduh kiba la san, kynthei bad shynrang, ha ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ïa phi baroh kiba la don hangne ha jaka bad ïa kito kiban sa nang wan. Kumjuh ruh ïa phi kiba sngew kiba sngap kiba peit lyngba ka YouTube channel. Nga sngew ban ong long ba kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai ba la pynlah ïa ngi ba ngin don hangne ha jaka ba ngin ïoh ban mane, ban shakri, ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong u. Kum ki longbriew ha ka longbriew ha ka manbriew, shibun ki jingduna. Ha kane ka taïew lehse ngi la kum ïaid, ngi la kum miss ha ka fashion jong ka pyrthei. Shuwa ba ngin rung sha kaba mane, sha kaban ïaroh, sha kaban sngew ban sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. To ngin sngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaban long ka Passion of Christ ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin lah ban rung, ban mane, ban ïaroh, ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab kaba ar jong Chronicle, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14. Baroh lehse bun kiba la tip. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot kyrpad, ïa kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga, kin pynrit ïa lade, kin khot kyrpad ïa ka kyrteng jong nga, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki. Kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Te ki khmat jong nga kin peit, bad ki shkor jong nga kin sngap ha ka jingduwai, ha kaba kin pynlong ha kane ka jaka. Ka ktien ka jong U Blei ka don kaba long hooid bad amen. Shuwa ba ngin rung sha kaba mane, sha kaban ïaroh bad ban sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, to ngin pynrit ïa lade, ngin khot kyrpad, ngin pan map ïa kita ki fashion jong ka pyrthei. Lehse ha ka longbriew ngi kum bakla ba ngin ïoh ïa ka Passion of Christ, ba ngin lah shisha ban mane ha ka mynsiem bad kaba shisha. To ngin pynkyntang kine ka por. Haleluia, haleluia, haleluia. A Blei babha, a Blei bakhraw, a Blei badonbor, a Blei ba lah ïa ngi baroh Trai. Ko Pa, da ka mynsiem kaba sngewrit Trai, da ka dohnud kaba kmen a Blei, ngi don ha kane ka jaka a Blei Trai, ïa kaban pan map a Blei Trai ïa ka jingbymbiang jong ngi Trai, ha ka ktien ka thylliej a Blei Trai, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ki jong ngi Trai, ha ka jingleh ki jong ngi Trai, ïa ki sngi ki por kiba la leit noh baroh a Blei Trai. Ngi don ha kane ka jaka Trai kum ki khun ki jong me Trai, da ka jingaiei Blei ka jong me Trai, da ka jingisynei Blei ka jong me Trai, da ka jingmap Blei ka jong me Trai, da ka snam ka jong me Trai, bad da ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Ko Pa, kan long ka hok ïa ngi a Blei Trai ba ngin khot kyrpad a Blei Trai, ba ngin, ko Pa Trai, ba ngin ïoh ban mane a Blei, ba ngin ïoh ban shakri a Blei Trai, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me a Blei jong ngi Trai. Rema shala ba ïa ne re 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 re. Ko Pa, ba ka ktien ka jong me Trai kan sawa sha ngi iwei pa iwei Trai, kiba don ha kane ka jaka Trai, kiba sngew kiba sngap a Blei, kiba peit a Blei Trai, lyngba ka YouTube channel a Blei Trai. Ai kan sawa sha ki ko Pa Trai, ba ngin nang ban pan map a Blei Trai, ba ngin nang ban sngewrit ha khmat jong me Trai. Kan long ka jingpynkhiah ïa ngi a Blei, kan long ka jingpynkhiah ïa ka ïing ka sem jong ngi a Blei, ïa ka dong ka shnong a Blei Trai, ïa ka ri bad ka jaitbynriew a Blei Trai. Kumta te Trai, kan long ka jingmap ïa ngi a Blei, ba ngin lah ban rung sha kaban mane a Blei, ba ngin lah ban rung sha kaba ïaroh a Blei Trai, ba ngin lah ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me a Blei, ban pyndonburom a Blei Trai ïa me ba tang ïa me hi a Blei jong ngi Trai. Ngi ong ban ong Trai long ba la kyrkhu, Trai long ba la kyntiew, Trai long ba la pyndonburom Trai ïa me ba tang ïa me hi a Blei Trai. Nga wan ban aiti a Blei Trai ka praise and worship a Blei, kaban ïalam ïa ngi Trai sha kaban ïaroh ko Pa, sha kaban mane a Blei, sha kaban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Shim ti ki khun ki jong me a Blei Trai, ki don ka dohnud kaba sngewrit a Blei, ki don ko Pa Trai ka mynsiem kaban kmen ko Pa Trai, haba kin don ha kum kane ka jaka a Blei, haba kin ïoh ban peit ruh a Blei Trai Lyngba kane ka channel YouTube jong ka Grace Worship Center, A Blei. Ka long ka burom, A Blei Trai. Yn ïoh ban pyndon burom ïa me bad tang ïa me, A Blei jong ngi Trai. Kumjuh ruh, A Blei, haba ngin sa sngew ïa ka ktien ka jong me Trai, ka sur Blei ka jong me Trai kan sawa sha ngi iwei pa iwei, A Blei Trai. Ka long ka burom, A Blei. Yn ïoh ban pyndon burom Trai ïa me bad tang ïa me Trai. Ko Pa, ngi wan ban aiti ïa ka por ban sah baroh Trai. Mynsiem Bakhuid jong me Trai un pyllait luid ïa ngi iwei pa iwei, A Blei. Lyngba kane ka jaka, A Blei, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait, A Blei, ka jingïada ka kam ba kan long, A Blei Trai, ha ka jingim ka jong ngi, ko Pa Trai. Ko man la ka sngi, A Blei, ngi wan ban sngew palat, A Blei, ka presence ka jong me Trai. Ha ka kyrteng ka jong me Trai Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Aiti kane ka por ïa ka praise and worship kaban ïalam ngi ban ïaroh bad mane Trai. Hallelujah. To ngin ong lang hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ym pat ïeng ha kane ka janmiet. Ngin rwai shuwa ruh, shong ngin wad ruh shuwa ruh, ong me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. O ngin ong biang, me don hangne. O me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Me don hangne. O me don hangne. O me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah. Me pynim ei ïa ngi. Ngi rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah. Me pynim ei ïa ngi. Me don hangne, Trai. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Oh, tang kumta ngin wai shipor. Ngin ong biang, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah. Me pynim ei. Oh, ngin ong biang, ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Trai, ngi sngew jingdon, oh, ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah. Me pynim ngin ïeng lang, ngin wad biang kane ka jingrwai, ngin ong, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Wan ban pyllait, me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei ïa ngi, me pynim ei. Oh, sa shisien, ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei ïa ngi. Ngi rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon. Me wan ban pyllait. Oh, me pyn. Oh, ngin ong biang, ngin rah la ki kti, ngin rah la. Oh, ngi aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me, ngi sngew jingdon. Me wan ban pyllait, me wan ban, oh, me wan ban pynkhiah. Oh, me pynim ei ïa ngi, me pyn. Oh, te ngin ong biang, ngi rah la ki kti, ngi rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Trai, ngi sngew jingdon, ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pyn. Oh, baroh lang ngin ong, kiba ïap kin im, bad dkhoh kin ïaid. Kiba ïap kin im, bad dkhoh kin ïaid, ba matla kin peit ha jingdon jong me. Kiba pang kin khiah, ba sngewsih kin kmen, kiba tlot kin khlaiñ ha jingdon. Oh, Jisu, oh, kiba ïap kin im, bad dkhoh kin ïaid, ba matla kin peit ha jingdon jong me. Kiba pang kin khiah, ba sngewsih kin kmen, kiba tlot kin khlaiñ ha jingdon jong me. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei. Oh, to ngin ïaid lang ban ainguh ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, hallelujah, hallelujah. Trai, ngi sngewnguh ïa me ko Pa. Oh, me don bad ngi hangne Trai. Ngi ïohsngew ïa ka jingdon jong me ko Trai. Ba Trai ba me wan ko Trai. Me wan ban pynim ko Me wan ban pyllait ko Trai. Oh, me wan ban pynkhiah ko Trai. Haleluia. Haleluia. Oh, pynjop na ki sur jong phi sha U Trai ha kane ka janmiet. To ngin sdang na ka jingainguh. Ka ktien jong U Trai ka ong to rung sha ka khyrdop jong u da ka jingainguh. Sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. Oh, haleluia, haleluia. Jesus. Trai ngi wan ban ai sha me ka jingïaroh. Ngi wan ban ai sha me ka jingïaroh. Haleluia. Oh, pynjop na ki sur jong phi. Sdang ban ainguh ïa U Trai. Balei phim khmih sha ka jingbha jong U Trai kane ka janmiet? Balei phim khmih sha ka jingisynei jong U Trai? Oh, balei phim ïohi ba U Trai u long uba bha? Oh, haleluia, haleluia. Trai ngi wan ko Trai da ka dohnud ba sngewnguh ko Trai. Oh, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait. Me wan ban pynkhiah. Me pynim ei. Oh, ngi rah la ki kti. Trai ïoh lut ïa ngi ko Trai ha kane ka janmiet. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait. Me wan ban pynkhiah. Me pynim ei. Oh, to ngin pynbna ïa kane ngin ong. Kiba ïap kin im, ba dkoh kin ïaid. Kiba ïap kin im, ba dkoh kin ïaid. Ba matlah kin peit ha jingdon jong me. Kiba pang kin khia, ba sngewsih kin kmen, kiba tlot kin khlaiñ ha jingdon jong me. Kiba kin im, ba matlah kin, ba matlah kin peit ha jingdon. Kiba pang kin khia, kiba pang kin khia, ba sngewsih kin kmen, kiba tlot kin khlaiñ ha jingdon jong me. Ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei. Oh, tang shisien ngin ong, ngin rah la ki kti, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pyllait, me wan ban pynkhiah, me pynim ei ïa ngi. Haleluia. To ngin pyrta kham jam, haleluia. Trai u don hangne. Amen. Nga ngeit phi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai. Haba don U Mynsiem jong U Trai hangta don ka jinglaitluid. Amen. Haleluia. To ngin ïaid lang ban kyrkhu ïa U Trai ha kane ka janmiet, ngin wai kane ka jingrwai ba ong, Bless the Lord. All who gather in the holy place, bless the Lord. All who call upon the God who saves, bless the Lord. If your sins have been washed away, bless the Lord. If you stand only by His grace, bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. Oh, to ngin thap ki kti jong ngi. We'll sing an anthem. We'll sing an anthem to His beautiful name. Bless the Lord. Join the heavens and the earth proclaim. Bless the Lord. His mercy's great and His love endures. Bless the Lord. Our faith is strong and our hope is sure. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. Everything within me, let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. Oh, ngin wai da ka Khasi. Ngin wai naduh ba sdang. Ki ba ïeng jaka kyntang jong u, U Trai. Ki ba khot ïa U Blei Nongpynim, kyrkhu ïa U Trai. Lada pop jong ki baroh la map, kyrkhu ïa U Trai. La phi ïeng tang ha jingai ei, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, kyrkhu ïa U Trai. Ngin wai anthem ïa ka kyrteng jong u, kyrkhu ïa U Trai. Ki bneng bad pyrthei ruh kin pynbna, kyrkhu. Jingisynei bakhraw, jingisynei bakhraw, jingïeit ba neh, kyrkhu ïa U Trai. Da jingngeit bad jingkyrmen ba skhem, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh ka, oh, ngin ong biang. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Oh, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh, oh, ngin ong biang sa shisien. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, kyrkhu ïa U Trai. Baroh ba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba kyrkhu. Oh, shisien baroh ba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, bad baroh kaba ha nga, kyrkhu ïa U Trai. Oh, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Trai, ngi ïeit ban shong ha ka jingdon jong me, ko Trai. Hallelujah. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, nga jied, oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Kyrteng jong me. Oh, nga jied, oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Dap da jingkmen ban ïaroh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Kyrteng jong U Trai long ka bor. Kyrteng jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, ngin wai biang. Oh, nga jied ban leh kmen. Oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Ngan ïaroh bad pynkhraw kyrteng jong me. Don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïaroh bad ainguh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, ngin wai biang. Oh, nga jied ban leh kmen. Oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Ngan ïaroh bad pynkhraw kyrteng jong me. Ym don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïaroh bad ainguh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai. Hallelujah. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, nga kwah ban ïohsngew phi rwai. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Pynthymmai. Jingkmen jong U Trai. Oh, shisien, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, ngin wai haduh ba sdang. Oh, nga jied ban leh kmen. Oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Ngan ïa ïaroh bad pynkhraw kyrteng jong me. Ym don bor, ym don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïa ïaroh bad ainguh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, baroh lang ngin rwai. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, ngin ong biang, nga jied ban leh kmen. O, nga jied ban leh kmen ha jing. O, to ngin leh kmen ha ka jingdon jong U Trai. O, ngan ïa ïaroh bad pynkhraw kyrteng jong me. Ym don bor, ym don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïa ïaroh bad ainguh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. O, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, to ngin thap ki kti jong ngi, ngin ong biang, jingkmen. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, shisien, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai. O, kano ngut na pdeng jong phi, phi kmen ban don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, nga jied ban leh kmen. O, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Ngan ïa ïaroh bad pynkhraw kyrteng jong me. Ym don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïa ïaroh bad ainguh kyrteng jong me. Ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. O, shisien ngin wad, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, hallelujah. Trai, ngi jied ban leh kmen ha me Baba. Oh, hallelujah. Namar ka jingkmen jong me ka long ka bor ïa ngi ko Trai. Oh, hallelujah, hallelujah. Trai, ngi ïeit ban shong ha ka jingdon ryngkat jong me ko Trai. Oh, hallelujah. Oh, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, tang kumta, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai Oh, jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, haleluya. Trai, ngi ïeit ko Trai ban shong ha ka jingdon ryngkat jong me ko Trai. Namar ka jingkmen jong me ko Trai ka long ka bor ïa ngi ko Trai. Oh. Trai, ngi wan ban mane ïa me ko Trai. Trai, ngi khmih sha ka jingbha jong me ko Trai. Oh. Jesus. Oh. Trai, me long babha, me pynim kum ïa nga. Jingai ba phylla, phylla ïa nga, o ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Trai, me long babha. Trai, me long babha, me pynim kum ïa nga. Jingai ba phylla, kaba phylla ïa nga, o ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Ngin ong biang, Trai, me long babha. U Trai, me long babha, me pynim kum ïa nga. Jingai ba phylla, kaba phylla ïa nga, o ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, ngan ïaroh. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum. Naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Ïa ka kyrteng jong u sha junom. Oh, ngin ong biang, naduh ba mih ka sngi. Naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka. Ïa ka kyrteng jong u sha junom ngan ïa rwai. Oh, ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Oh, ngan rwai. Oh, ai bro lang ngin rwai. Ngin pynbna. Ym don kum ma me. ïa lade ban khmih kum ïa ngi, uba ïap ïa phi namar jong ngi. Uba ïeh ïa la ka khet ban pyllait lut ïa ngi. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Uba pynrit, uba pynrit ïa lade ban khmih kum ïa ngi, uba ïap ïa phi namar jong ngi. Uba ïeh ïa la ka khet ban pyllait lut ïa ngi. O ngan rwai, ngan ïaroh. O sa shisien ngin ong, uba pynrit ïa lade, uba pynrit ïa lade ban khmih kum ïa ngi, uba ïap ïa phi namar jong ngi. Uba ïeh ïa la ka khet ban pyllait lut ïa ngi. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Trai, ngi wan ban ai sha me ka jingïaroh, U Trai. Trai, ym don shuh kum ma me, U Trai. Ym don da uwei ba kloi ban ïap ïa phi namar jong ngi, U Trai. Hynrei Trai, mynba ngi dang long kiba pop, U Trai, pynban me la shah namar jong ngi, U Trai. Me la siew, U Trai, ïa ka dor kaba rem, U Trai. U Trai, me la map ïa ngi, U Trai. U Trai, ngi pynbna, U Trai, ba ym don shuh kum ma me, U Trai. Ym don shuh kum ma me, U Trai. Ym don shuh kum ma me, Trai. Oh, hallelujah. Oh, ba ngin pynbna kane ka janmiet. Ym don shuh kum U Trai jong ngi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jisu. Trai, ngi wan ban khraw ïa me, U Trai. Ngi wan ban kyntiew lut sha me ka jingïaroh, U Trai. Trai, ngin ym kyntiew ïa kawei pat. Oh, ngin ym ïaroh ïa kawei pat lait na ka kyrteng jong me, U Trai. Oh, ba phim kyntiew ïa kane ka kyrteng, kane ka janmiet. Ka kyrteng halor baroh. Ka kyrteng ba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Oh, ïa kane ka kyrteng, ka jingpang ka hap ban phet. Ka jingdum ka hap ban phet ïa kane ka kyrteng. Oh, hallelujah. Ki kyntri ki hap ban dkot ïa kane ka kyrteng. Ba phim ai ka jingïaroh kane ka janmiet. Oh, hallelujah. Trai, ngi ai sha me ka jingïaroh. Holy. Oh, hallelujah. Jesus. Trai, ngi wan ban mane ïa me, O Pa. To ngin tuid ïa kane ka jingmane shipor kane ka janmiet. Holy Spirit, you are welcome. To worship you. I worship you with all of my worship you. As I come before your throne, Lord, I come. Lord, I come to worship you, worship you. Yes, Lord. I bow down to worship you as I come before you. Oh, tang kumta ngin ong, Lord, I come to worship you. Lord, I come. To ngin rung shisha sha ki jingmane kane ka janmiet. Worship you with all of my heart. And I bow down to worship you as I come before your throne. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, Trai nga wan ban mane ïa me, mane ïa me da dohnud baroh. Nga wan ban dem bad ban mane, Trai, ha khmat ka khet jong me. O Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. Katba ngi mane ïa me, O Trai nga wan. O, tang kumta ngin rwai ban mane. O, wan ban mane ïa une U Trai ha kane ka janmiet. Nga wan ban dem bad ban mane, Trai, ha khmat. O, to ngin leit lang ban mane, Trai nga wan. O Trai nga wan. Trai, ngim don da kawei pat ko Trai. Ngi wan ban dem ko Trai ki kjat jong me da dohnud baroh. Nga wan ban dem bad ban mane. O, to ngin shu rah la ki kti jong ngi kane ka janmiet. Ngin ong, Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. O Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. O Mynsiem Bakhuid, to hiar hangne. Katba Spirit, fall, fall in this place, oh Lord. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, as we come to worship you. Holy Spirit, have your way. Oh, shu mane ïa U Trai shipor. Trai, ngi pynkhreh ka jaka ko Trai ba men trei ïa ngi. Holy Spirit. Hallelujah. Trai, nga wan ban dem ko Trai ha ka khet. Trai, ngim dei hok ko Trai. Ba ngi khmih sha ka jingkhuid jong me ko Trai. Ngim don hok ko Trai ban mane ko Trai. Hynrei ko Trai nga sngewnguh ko Trai ïa ka snam jong me ko Trai. Sngewnguh ïa ka hok jong me ko Trai ba me buh ha ngi ko Trai. Ko Trai ngi shu wan ban mane ko Trai. Oh, balei phim shim ïa kane, kane ka dei ka burom ïa ngi. Ba ngin lah ban mane ïa une U Trai jong ki trai bad U Syiem jong ki syiem. U Blei uba synshar halor baroh. Holy Lord. Trai nga wan ban mane. Nga wan ban mane. Trai. Trai tang ka jingmane ko Trai ngi lah ban ai. Ïoh lut ko Trai ka dohnud jong ngi ko Trai. Ïoh lut ko Trai ka jingmut jong ngi ko Trai. Oh Lord. Oh, nga kwah ngin pynshuki shipor. Ngin wai kane ka jingrwai. Can you hear the sound of heaven? Can you hear the sound of heaven? Like the sound of many waters. It's the sound of worship coming from the throne. There are cries of adoration as men from every nation lift their voice and make His glory known. They sing, "Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord." The elders and angels bow, redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Sngap jingsawa, sngap jingsawa ba wan na shabneng, jingsawa kum kshaid ba bun ba. Dei jingsawa bad jingmane na ka khet. Da jingangnud ki ïa mane, ki briew na ki jaitbynriew. Pynjam la sur, pynbna jingkhraw jong u. Ngi rwai, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid bad angel ki dem syiem. Ba la siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oi, tang kumta ngin wan. Bakhuid dei U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Riewkhuid bad angel ki dem syiem. Ba la siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, holy is the Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed worship you now. Holy, holy, holy. Oh, sa tang shisien ngin ong biang. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Riewkhuid bad angel ki dem syiem. Ba la siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Trai, ngi kyntiew lut sha me ka jingïaroh, ko Trai. Men ïoh lut ka burom, ko Trai. Trai, ngin ym ktah, ko Trai, ka burom ba dei hok jong me, ko Trai. Hynrei ngi kyntiew lut sha me, ko Trai, u bakhuid bad uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Trai, men ïoh lut ka jingïaroh, ko Trai. Haleluia. To ngin ong lai sien ïaroh ïa U Trai shuwa ba ngin shong. Amen. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi, phi lah ban shong. This is the passion of Christ. Amen. Ba ngin lah ban ïaroh, ban mane, ban kyntiew ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kane ka grace worship kam dei ka jong pastor, ka dei ka jong ngi, ka dei ka jong phi kiba peit, kiba sngew, kiba sngap. Kane ka long ba U Blei u dei ban ïoh ka burom. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kane ka por nga sngewbha ban khot ïa i Bah Daman ba in sngewbha ban kyrkhu, ban pynkyntang ïa kine ki jingaïu kiba ngin sa noh. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai ha kane ka sngi kaba mynta sa shisien pat. Namar ka jingbha ka jong me Trai bad men la leh bha palat ïa ka jingim ka jong ngi. Ngim lah khlem da sngewnguh ïa ka jingisynei ka jong me kaba pynjaw ka jingim jong ngi ko Trai A Blei. Bad da shisha shi sngi ha ka ïing jong me ka kham lah ban ïa 1000 shawei pat ko Trai. Namar ha ka jingdon ryngkat jong me ka don ka jingisynei ka jong me, ka don ka jinglaitluid, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpyllait ko Trai A Blei jong nga. Ngin ïoh naei kum ïa me U Blei ko Trai Jisu. Ba la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut Trai. Me la kyrkhu ïa ka jingdonkam jong ngi kaba ha la ka sngi ko Trai A Blei jong nga. Bad ha kane ka por Trai ka dei ka kabu ïa ngi iwei pa iwei ïa kaba ngi ïoh, ïa kaban kner ki kti, kaban ai sha ka kam ka jong me Trai A Blei. Mem donkam ei ei Trai ka spah ka jong ngi namar ka ka rupa bad ka ksiar ka dei ka jong me kein Trai A Blei. Pyndonkam ban shah ïa kine ki kabu ba ngin don bynta na bynta ka hima ka jong me kein Trai. Kyrkhu ïa ki kti baroh ïa ki ban sa noh ha kane ka sngi bynta bad kumjuh ruh ïa kito ki bym shym la lah ban ai kein Trai A Blei. Men pynkhih ïa ka dohnud jong ki ba kin ai sha me da ka jingïeit ha kawei pat ka por Trai. Bad ha kane ka por shi khyllipmat ngi duwai ïa kaba men kyrkhu pat ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi mynta. Ka ktien jong me Trai A Blei jong nga kan pynkhih, kan pyllait ïa ngi iwei pa iwei Trai ba ïeit jong nga. Nga ngeit skhem me la ai, me la pynkhreh ka khubor A Blei jong nga na bynta jong ngi iwei pa iwei Trai. Nga ngeit skhem ba men kyrkhu ïa ngi Trai. Ngin ym long shuh ki juh ki briew kiba ngi rung Trai, hynrei ngin mih ryngkat bad ka jingpyllait ka jong me, ngin mih ryngkat ki briew kiba la bless kein Trai ha kane ka janmiet. Ïarap ïa ngi Trai, men ktah Trai kumba ka kynthei ka ktah ïa ki rmiang jaiñ ki jong me kein Trai. Ai ngin da leh bha, ngin ktah shisha ïa me Trai ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin mad ïa ka jingpyllait ka jong me Trai, ngi ainguh Trai. Bad shi kyntien ka duwai men kyrkhu ïa baroh Trai kiban sa ïohsngew ïa ka ktien jong me ha kane ka sngi ba mynta kein Trai A Blei. Buh ka jingthrang, buh ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi ha kane ka janmiet. Ngi ainguh me ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi ha kane ka por, ha ka kyrteng jong U Jisu ba na Nasareth. Amen. I have a Savior, a friend forever, the lover of my soul. Through every trial, He won't forsake me. I'll never be alone. And all I'll ever need is Jesus. All I want to sing is His name. And all my heart belongs to Jesus. And by His grace and mercy I'm saved. There are no riches that could persuade me or steal away my soul. I have been ransomed, now and forever. My Savior, my reward. And all I ever need is Jesus. All I want to sing is His name. And all my heart belongs to Jesus. And by His grace and mercy I'm saved. Baroh ba nga thrang, baroh ba nga thrang tang U Jisu. Jingïaroh baroh tang sha U. Dohnud jong nga long tang sha Me. Da jingaiei la pynim ei. Don u nongpynim, don u nongpynim, u long ba ïaineh jingïeit dohnud jong nga. Wat ha ki jingeh ïa nga um ïehnoh, em ngam long marwei Trai. Baroh ba nga thrang tang Jisu. Jingïaroh baroh tang sha U. dohnud jong nga long tang sha me. Da jingai ei lah pynim ei. Khublei shibun Bah Daman, U Blei un kyrkhu ïa phi. Passion of Christ kam lah shuh ban ap, nga la mut ban ïeng ban khot noh ïa i pastor ban sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ngi la pynlait luid da ka praise and worship ha kane ka por. To ngin ïa don ban plie ki dohnud jong ngi ban nang ban sngew ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na i shakri jong U Trai, na i pastor P.R. Diengdoh. Katba i pastor i nang wan shane shakhmat, to ngin sngewbha ban ai ka jingthap kti kum ka dak ka jingsngew ïa U Trai. To ngi ai khublei ïa baroh ha kane ka por ba phi wan ha kane ka jingïaseng. Nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta kito kiba wan shuwa ka por. Kham bun na pdeng jong phi phi la wan shuwa ka por. Bad kumjuh ruh ïa kiba wan baroh ha kane ka khyllipmat. Ngi ai khublei ïa kito kiba don ha ïing ha sem. Ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi, u la dep kyrkhu lypa ïa phi da ka jingrwai, da ka jingïaroh bad da ka jingmane. Bad mynta ka sngi ngi don ruh ïa ka ban duwai ïa kine ki prayer request kiba don hangne. Te ngan pule ka kawei hadien kawei bad nga kwah phin bat ïa kine ki kyrteng namar ngin ym lah ban kynmaw lut. Hynrei ngi tip ba U Trai u tip ïa ka kyrteng ka jong ki. Te ngin duwai na ka bynta i Carrie Sha Dkhar bad i Abigail Dkhar ba ki mih khñiang. Duwai na ka bynta i Carol Dkhar bad i Obedient Dkhar ki don jingshit met. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta i Ivan, lashai ka sngi kin ïoh, nga tharai sngewbha kyrshan ïa nga ka jingduwai. Nga don exams lashai, hooid. Ngin duwai na ka bynta jong i. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta i Dilbina Warjri, i pang tonsil, bad ruh na ka bynta i Robalin Warjri, i don ka jingpang cancer. Ngin duwai na ka bynta lashai ka sngi kan don ka training ha ka kam, bad nga kwah ngan pass ïa kane ka training. Ngin duwai na ka bynta i Evelyn Jyrwa, itai dei ba phah duwai. Bad ruh na ka bynta i Felicia, i don ka jingpang kieng khlieh bad ka saw ka khlieh. Ngin duwai kata ruh. I don ha Rabat Hospital, ICU, im lah shuh ban ring mynsiem, ine i kyrteng i Srial Syiemlieh. Te ngin leit lang ngin duwai ha kane ka por. Ka don ruh kawei ka prayer request hangne, nga klet hangno nga buh. Ka dei kaba kham, kane. Kane ka prayer request ka dei kaba iwei na ki paralok jong ngi dang shu wan nang thied na Umsning, i ïakynduh ïa kawei ka accident, i mut ban ong im ïakynduh ma i, ki don ki briew kiba i poi. I lap ba kawei ka scooty ka ïuh ïa i khyllung iba dang 4 snem. Te i kyrteng i Angel Suphai. Te ngin duwai ba U Blei un pynkhiah ïa i. Te ngin ïa duwai lang baroh ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng na kane ka jaka ryngkat bad, A Blei ba ïeit, ki briew ki jong me kiba don hangne, A Blei, ngi ïakut lang kawei. Ngi ngeit, A Blei, ïa ka kam ba ha ki kti ki jong me. Bad ngi dang ngeit ruh, ko Trai, ba da ka jingduwai lang jong ngi baroh, ka don ka bor, ka don ka jingpyllait, ka don ka kam ba, A Blei. Nga duwai, ko Pa Blei, nga tip ïa ka ktien ka jong me kaba me ong, lada baroh, ko Pa, ngi ïakut lang kawei, ko Trai, ïa kaei kaba ngin ïa duwai, kan long ïa ngi na U Kpa jong ngi uba ha bneng. Nga ïakut lang, ko Trai, na ka bynta kine ki kyrteng baroh, ki jingpang baroh, ki jingdonkam baroh. A Blei, kine kiba pang, nga duwai, ko Pa, kin khiah. Beh kine ki jingpang na ka met jong ki, kine kiba ïakynduh accident, kin lait na ka jingïap, ko Pa, kan khiah ka met jong ki. Trai, A Blei, men kane la ka kti sha kine ki briew, ko Pa, kiba don hapdeng ki jingshitom kiba bun, A Blei jong nga. Nga duwai kane ka khñiang kan khiah noh naduh mynta ka sngi. Kane ka jingpang cancer ka dei ka spirit, ka mynsiem bymman. Ngi beh leh na ka jingim ka jong ki ha kane ka por. Bad ngi duwai ruh ko Trai, A Blei jong nga ko Pa, na ka bynta kine kiba don jingshitom ha ICU, A Blei, kin lait noh, kin khiah kane la ka kti ka jong me ha kane ka por, A Blei. Kynmaw ruh ko Trai, A Blei, kine kiba don ki kam ka jam kaba ki mut ban leit sha ka training. Nga duwai kin lah ban jop ko Pa kine kiban ïaleh ki exams. A Blei ba ïeit, kin da lah ban pyndep ïa ki exams. Nga duwai ko Trai, A Blei, kine kiba pang, kiba khrew, kiba don hapdeng ka jingeh kiba bun, kiba ngi la pule da ka kyrteng hangne ko Trai baroh, A Blei, kin ïoh mad ïa ka kam ba bad ïa ka jingpyllait bad ïa ka jingpynkhiah. Nga duwai ko Trai, A Blei jong nga, men ïoh burom na kane ka jingduwai. Bad ngi da khmih lynti ko Pa ba ngin ai burom ïa me haba kine baroh ki ïoh khiah ko Trai. A Blei, nga duwai ruh shi kyntien ko Trai ha kane ka khyllipmat, A Blei. Nga khmih lynti ïa kaei kaei kaba khraw kaba me don men leh, ko Trai. Namar nga tip ïa kaei kaba me don men kren ko Trai. Ka long kaba khraw, A Blei, ka la long kaba khraw ïa ka jingim jong nga. Ka long kaba khraw ïa ka jingim jong kine baroh kiba ïohsngew. Nga duwai kyrpang ïa kito kiba don ha ïing ha sem, kiba don ha hospital, kiba don ha kylleng ki jaka, bad kumjuh ruh Trai ïa ngi kiba don hangne. Ai ka ktien jong me kaba ngin ïohsngew kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, A Blei. Ngi ai lypa sha me ka burom ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Haleluia. Amen. Amen. To ngin ïa ong biang sa shisien, ïaroh ïa U Trai lai sien. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ha kawei ka taïew nga pule kane ka ktien ka jong U Blei kumba ju pule hi man la ka sngi. Bad nga pynleit jingmut ban pule da kaba nga pyrkhat ruh ïa kaba nga dei ban kren kylleng kylleng. Nga khlem da tip satia ba ha ka por ba nga pule, nga poi ha kane ka lynnong. Bad ynda nga poi ha kane ka lynnong, nga sngew lyngngoh ruh khyndiat namar ba ha ka por ba nga pynleit jingmut, nga meditate ïa kane ka lynnong, nga ïaid ïa ka jingim jong une u briew bad nga sngew kumba nga don lang ha katu ka por. Bad khlem da tip, ngam long conscious ïa kata. Hynrei nga shu share bad phi hangne ba phin, lehse phin ïoh, nga nud ban ong phin ïoh jingkyrkhu. Namar balei nga, katba nga dang pule ïa kane ka jingjia bad ïa kane ka lynnong baroh kawei, ka don ka jingktah ïa nga shimet. Nga khlem da tip, nga lang ummat, nga sngewtynnat ba nga khang ïa ka kamra, na kata ka daw ym don ba ïohi ïa ïing. Lehse lada kin ïohi kin ong ïa nga tharai u dei ba ïam bait ne kumno. Hynrei haba nga pule ïa kane ka dkhot, ynda nga pule ïa kane ka lynnong, ka pynlong ïa nga khlem da tip ba nga jaw ummat. Bad tang shiphang nga pyrkhat nga ong, oh, nga jaw ummat pleng. Balei nga jaw ummat? Namar ki don kiei kiei kiba don hangne kiba ktah ïa ka jingim jong nga. Haleluia. Haleluia. Kaei kaba U Blei u ïalam ïa une u briew bad kumno u ïakynduh, kaei kaba jia. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïoh ïa kane ka message mynta ka janmiet bad ngan kren ïa ka ha kane ka por. Kata ka dei, ngan kren shaphang ki ummat ki jong u Joseph. Haleluia. Tang ngin ïa ong lang haleluia. Ngan kren shaphang ki ummat ki jong u Joseph, u briew uba kordor palat ha ka Baibl. Haleluia. Nga pule une u briew, nga ïohi une u briew u don ka jinglong kaba kordor haduh katta katta. Bad haba nga reflect lehse ka jingim jong u sha ka jingim la jong, ngam ong ba nga long janai kum u, hynrei nga ïohi ba une u briew u don ka jingshai bad ka jinghikai kaba khraw. Haleluia. To ngin ïa ong lang haleluia. Nga kwah phin respond ïa kaei kaba phi ïohsngew lada ka dei kaba sngewtynnat. To ngin ïa ong lang amen. To ha kane ka janmiet ngan ym pule jrong, ngan kren tang ïa ki ummat. Bad ngan pyni ïa phi ïa ki lai tylli ki jaka ha kiba u Joseph u ïam. Bad ynda nga pule ïa kine ki lai tylli ki jaka kiba u Joseph u ïam, ka hit ïa ka dohnud jong nga, ka pynkmen ïa ka mynsiem jong nga, ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat ruh ba U Blei u dei shisha U Blei uba lah ban ong noh, U Blei uba ngi lah ban shaniah. Haleluia. Haleluia. Te ngan ym kren jrong ïa une u briew, ïa kine ki jingjia jong u baroh phi ïa tip lehse. U Joseph u dei u briew uba naduh ba u dang 17 snem ka rta U Blei u la dep ai ha u ïa ka vision. Ha ka rukom jong ka dreams, tang ba ka dei ka vision. Bad u ïohi ïa ki 11 tylli ki song kba ba ki ïeng ha ka song kba jong u. Bad hadien nangta u ïohi sa ïa ki khlur, 11 tylli ki khlur, bad ïa u bnai bad ki sngi ba ki dem ha khmat jong u. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, une u briew hadien ba u ïoh ïa kane ka vision, ha kawei ka sngi ynda u ïoh ïa kane ka vision, u leit ïathuh sha la u jong u kpa, u leit ïathuh sha la ki jong ki hynmen. Bad nga kwah ba ngan ai kum ka jingsneng lehse ka jingai jingmut ïa phi hangne, ba lada phi don kano kano ka vision kaba phi ïoh na U Blei, wat ju kyrkieh ban leit ïathuh sha ki briew. Amen. Kano kano kaba U Blei u plan ïa ka jingim jong phi, kaba U Blei u mut ban leh, kaba u kren, kaba u pynpaw, kaba phi da thikna ïa kata ba ka dei kaba wan na U Blei, wat ju kyrkieh ban share ïa kata, wat sha ki briew kiba phi ïajan. Ka donkam ïa phi ba phin buh ïa ka ha khmat jong U Blei. Namar ka lah ban spoil ka vision jong phi lada phi share ha ki briew ki bym sngewthuh ïa phi. Hallelujah. Te ngan ym pynslem ban kren ïa kata, u leit ïathuh ha u kpa, ki kmie, ïathuh ïa ki hynmen, ka don pynban ka jingsngewbitar jong ki, ki bishni pynban ïa u. Bad nangta ynda u phohsniew sa kawei ka jingphohsniew, u leit ïathuh ïa u kpa, ïa ki kmie, kim sngewthuh ïa kata, lada phi pule ïa ka Baibl. Bad nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, u Joseph ha kawei ka sngi u kpa u ong ïa u, khie leit peit ïa la ki hynmen. Bad phin da pule na ka lynnong kaba 37, u leit peit ïa la ki hynmen, u leit rah ki jingbam. Ma kumba ngi tip na ka Baibl, u leit rah ki jingbam, leit peit ïa ki ba ki biang ne em. Hynrei ynda u leit, katkum kane ka Baibl, ynda u mut ban leit, ki thmu pynban, mar syn ïohi ïa u, ki thmu pynban ïa ka ban pynïap noh ïa u. Sha ngan ong ïa phi ïa kane ka por, ïa kane ka ktien, kane kan ai mynsiem ïa phi baroh. Lada U Blei u don ka plan ïa ka jingim jong nga bad jong phi, don shibun kiba mut ban pynïap ïa ka plan ka jong U Blei. Hynrei sha ngan ong ïa phi, ïa kaei kaba U Blei u la plan, ym don mano mano ruh ban pynkylla ïa kata. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Nga nud ban kren ïa kata da ka jingshlur na kane ka jaka. Ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa ka jingim jong phi baroh hangne, ym don mano mano ruh ba lah ban pynkylla ïa kata. Phin poi beit sha ka thong lada phi ïaineh bad ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Balei phim ai jingthaw kti ïa U Blei ïa kane ka por? Namar U Blei u dei uba khraw. Hallelujah. Kaei kaba ngan sa kren, nga long excited. Namar nga ïohi ïa kane ka ktien ba ka khraw palat ha ka dohnud jong nga. Hallelujah. Phi tip, ynda u poi hangne ki hynmen ki plan ban pynïap. Kaba nyngkong eh ki shim ïa ka sopti ka jong u kaba u ïoh na u kpa. Namar u dei uba la ïeit eh na baroh shipara, ba ki shim, ki tar ïa ka. Bad ki mut ban pynïap. Bad hadien nangta u Reuben u ïeng. Bad u Reuben u leh kumno? U ong, to ngin ym ktah ïa ka mynsiem ka jong u. Hynrei to ngin ïa bret noh ïa u sha kane ka thliew kaba dap um hangne. Bad ngin bret ïa u hangto, u da thmu ruh ban pyllait, ong ka Baibl. Sha ngan ong ïa phi, lada phi ïaid bad ka vision ka jong U Blei, lada phi don hapdeng ka jingïaleh, U Blei un sei Reuben man la ka por. Hallelujah. Ong lang amen. Wat la um pat pyllait, hynrei u don ki Reuben. Hallelujah. Bad phi pule na ka Baibl, ynda bret ïa u sha kane ka thliew, ki dang mut ba un ïap, hynrei ka Baibl ka kren shai, bad ynda bret ïa u sha ka thliew, ka um ka rngat. Hallelujah. Ka don ka miracle. To ngin ong lang amen. Kam dei ba kam don um, da phi pule bha hangne ka ong, to ngan pule na ka lynnong kaba 37, na ka dkhot kaba 22. U Reuben u la ong ha ki, wat theh ïa ka snam. To pynhiar ïa u sha kane ka thliew um kaba ha khlaw. Hynrei wat buh ïa la ka kti ha u, ïa kane u la ong ba un ïoh pyllait na ka kti ka jong ki ban ïalam pat sha la u kpa. Ka la jia ruh ba u Joseph u la wan poi sha ki hynmen, ba ki la law noh ïa ka sopti jong u na u Joseph, ïa kata ka sopti kaba thoh broin keiñ ïa kaba u phong. Bad ki la ïashim noh ïa u, bad ki la pynhiar ïa u sha ka thliew um. Hynrei kata ka thliew um ka la rngat noh bad ym don um ha ka. Hallelujah. Hallelujah. Nga kwah phin shim ïa kane, ba kam dei ba ka shu jia ryngkat, kane ka dei ka miracle. Phin da bret ïa u briew ba don ha ka vision ka jong U Blei, ha ka jaka kaba dei ban ïap jyllop, U Blei un pynrngat ïa ka um. To ngin ong lang amen. Bad phi pule na ka Baibl, nga shu kren lyngkot ïa kane, kham stet ïa kane ka por, namar nga kwah ngan poi sha ka point. Ynda phi pule kane ka Baibl ki leh kumno, ynda ki shong kumto ha khyndew, u Joseph u don ha thliew. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ki ïohi kynsat ïa ki nong Midian ba ki wan, kito kiba wanrah ïa ki, mut ban ong kito kiba khaïi ïa ki mawlynnai kiba kordor, kiba khaïi kito ki masla, bad ki dei ki nongkhaïi, bad ka wan ka idea hapdeng jong ki baroh shipara ki ong, ban ïa kaba ngi pynïap, ban ïa kaba ngi leh hi da lade, balei ngim ïa die noh ïa u kum u mraw. Bad ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 28. Kumta haba kita ki nongkhaïi ki kynja Midian ki la ïaid lait ïa ki, ki la khring bad ki la kyntiew ïa u Joseph na kata ka thliew um, bad ki la die noh ïa u Joseph ha kita ki kynja Ishmael 20 ki sbai rupa. Bad ki ruh ki la wallam ïa u Joseph sha ka ri Egypt. Sa shisien ngan ong biang, lyngkot katba lah ngan ong ïa phi, ynda la die ïa u sha Egypt, u leit poi ïa ka ïing ka jong u Potiphar, bad la buh ïa u ba un peit ïa ka ïing ka jong u, bad ban peit ïa ka tnga jong u Potiphar. Bad phi da pule ïa ka Baibl, phi lap ïa kane, ynda u poi hangne u ïoh ka jingshaniah na une u kynrad, namar U Blei u don ryngkat bad u. Hynrei kane ka briew ka don ka jingitynnad ïa u Joseph, ka mut ïa ka ban pynbakla ïa ka vision ka jong U Blei da ki kam kiba sniew jong ka. Hynrei u Joseph u ïeh wat ïa ka jaiñkup, u phet ïap. Haleluia. Haleluia. Bad na hadien kane ka tnga ka jong u Potiphar ka blame kylla ïa u Joseph ba dei ma u ba plan ban bat jubor ïa ka. Bad ynda haba u kynrad u wan, u ngeit ïa ka jingong jong ka tnga jong u, la shim ïa u, la khum da ki kynjri, la teh ïa u bad la bret ïa u sha jail. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u poi sha jail, sha ka jaka kaba shapoh tam. Sha ngan ong ïa phi kine ki ktien. Ka vision, sngap bha mo ïa ki ktien ba nga kren, namar ki ktien ba nga kren ki dei ki ktien kiba donkam. Haleluia. Ka vision kaba u ïoh ka long the opposite bad ka jingjia kaba u ïakynduh. Ngan ym kren stet ïa kata. Ka jingïohi paw kaba u ïoh na U Blei ba ki songkba ki ïadem ha ka songkba ka jong u. Ka jingïohi paw kaba u ïohi ba ki 11 ki khlur bad bnai bad ka sngi ki dem ha u. Ka long mar pyrshah, mar khongpong, bud da kata ka ktien. Mar khongpong bad ka vision kaba u ïoh na U Blei. Tar ïa ka sopti, bret sha thliew, die mraw ïa u sha Egypt, ynda poi ha Egypt poi sha jail. Ai kane kan ai mynsiem ïa phi ba lada phi ïoh ei ei na U Blei, ka lah ban jia kaei kaei kaba phim sngewtynnad haba phi shakri Blei. Amen. Ngam kwah ngan hikai hangne ba tang ba ngi shu aiti bad ngi shu shakri ïa U Blei ba ngin ïoh jingkyrkhu beit, bad ba U Blei un shu bless ïa ngi, bad ba ngin shu ïaid na ba suk, bad ba ngin shu long beit ki briew jong U Blei, bad nangta de U Blei un shu bless ïa ngi ka ïing ka sem. Kam ju don kum kata ha ka Baibl. Haleluia. Kam ju don kum kata, nga kwah phin da pdiang ïa kata kaba nga ong. Kam ju don kum kata ha ka ktien ka jong U Blei. Ïano phi peit? Ïa u Abraham, phi peit ïano? Ïa u David, phi peit ïano? Ïa u Joshua, phi peit ïano? Ïa ka Ruth, phi peit ïano? Ïa ka Deborah, phi peit ïano? Ïa ka Jael, phi peit ïano? Ïa ka Esther, phi peit ïano? Ïa ka Hannah, phi peit ïano ha ka Baibl? Phi peit ïano ïa u Jisu Khrist? Baroh ki ïaid na ki jaka kiba eh shuwa ba U Blei un fulfill ïa ka plan ka jong u. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Bad dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kaei kaba u Joseph u ïoh ha ka por ba u dang dap 17 snem ka rta. Mynba u don ha ïing bad la u kpa, u ïoh ka favor na la u jong u kpa. Kpa u da ïeit eh ïa u, hynrei u don ïa kane ka vision, ka jingim jong u ka long the opposite. Kynmaw nga kren shaphang ki ummat ki jong u Joseph. Ngan ai mynsiem ïa phi bad nga kwah ha kane ka por ba phin da sngap bha. Ha baroh kine ki jingeh kiba u ïaid lynti. Da phi pule ka Salm kaba 105 ka kren shai ba ïa u Joseph la khum bad kti bad kjat. Haduh ba ka ktien ka jong U Blei kan da test ïa u. To ngin ong lang amen. Haleluia. Ka don kum kata ka ktien. Sngap bha ngan ong ïa phi, ngan ym ai jinghikai ne namar kane ka dei ka jingshisha ka jinghikai. Hynrei nga kwah ngan poi sha kaei kaba nga mut ban kren. Ngan ong biang sa shisien, ha baroh kine ki jingïakynduh kiba eh jong u, kiba nga la jer mynta na ka Baibl, phi khlem ïoh record haba phi pule ba u Joseph u ïam. Katno ngut ki briew ngam pynrem kiba ïam haduh kine ki sngi. Nga kren ïa kiba la shakri ïa U Blei, kiba jaw mat tang namar ba ki ïakynduh problem. Ngam pynrem. Bun bah kiba wan phah duwai wat ha nga ruh, kiba ïam hi nga tip ba ki ïakynduh jingeh. Hynrei ynda nga study ka jingim jong u Joseph, kat kane ka rejection, kat kane ka jingshah jong u, ngi khlem ïoh record ha ka Bible ba la thoh ba u Joseph u ïam. Nga duwai ba phin sngewthuh bha ïa kane, lehse kan dei kaba kham eh. Sha ngan ong ïa phi, lada phi da thikna ba U Blei u la pynim ïa phi, lada phi da tip shai ba U Blei u don ei ei kaba khraw ïa ka jingim jong phi, tip lypa ba phin hap ïaid shibun ha kane ka jingim. U Blei um kwah ba ngin ïam palat ïa ki problem. Ong lang amen. U Blei u kwah ban pynrung ïa ngi ha kiba bun kiei kiei, ban pynlong ïa ngi kiba long fit na ka bynta ka promotion kaba un sa ai. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga khlem ïoh record, kata ka dei ka point jong nga kaba nyngkong, nga khlem ïohi ha ka Bible ba kat kine ki jingeh u la dei ban jaw mat. Hynrei u khlem ïam. Nga kwah ba kane ka ktien kan bless ïa phi. Hallelujah. Hallelujah. Shong ha ïing nga pule, nga ïathuh kumba ka long. Nga shong ha ïing nga pule, nga ong, Trai, nga fail hangne, nga ïam bun sien mynshuwa. Oh, nga da ïam, don itu i jingïam ruh iba da sngewsynei bha. Amen. Sngew kumba tang ma nga hi uba shah jingeh. Bad ynda nga shong ne nga pule na u Joseph, nga sngew lehraiñ namar nga ïohi u khlem ïam. U khlem ong ei ei ruh. U khlem ong ruh balei phi ïadie ïa nga ne balei ba phi ïaleh kumne, balei phi ïaleh kumne, nga khlem leh kumta, nga khlem leh kumta. U khlem defend ïa lade. Hallelujah. Wat ha ka ïing ka jong u Potiphar ruh u khlem ong ei ei. Ynda khum da ki kynjri ruh u khlem ong ei ei. Bad haba phi bret ïa u sha jail ruh u khlem ong ei ei. Namar ynda phi pule ha ka Bible, ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba phi die mraw ruh U Trai u don ryngkat bad u. Haba phi bret sha jail ruh ka presence jong U Blei ka khlem kynriah na ka jingim jong u. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Phi tip em, ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha ka jingim jong u. Ynda ha kawei ka sngi ka don ka jingjia hangto ha jail ba uto uba sah jail arngut ki ïa phohsniew bad ki ïathuh ïa u Joseph. U Joseph u batai ka jingphohsniew ka jia beit thik kumba u batai ma u. Bad hadien nangta la klet noh ïa u hangto ha jail. Bad phi pule na ka Bible, hadien ba katto katne snem, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien, u Pharaoh ruh u phohsniew ïa ka jingphohsniew. Bad ynda u phohsniew ïa ka jingphohsniew, um nang ban batai, um sngewthuh, u la klet ruh. Bad u don ka jinglynga, don jingpisa. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u don ka por ban kyntiew ïa une u briew. Hallelujah. Hallelujah. Ynda haba ka don ka jinglynga, u khot u syiem Pharaoh, u khot ïa kito ki riewstad ki jong u, kito mo, kito ki advisor ki jong u, baroh kito ki briew ba stad ban kylli ka mut aïu ka jingphohsniew, ym don ba lah ban batai. Bad ha kaba khatduh une u nongap jail, mut ba une uba sah jail ryngkat bad u Joseph, uba la lait bad ba la kyntiew biang ïa u sha ka kam, u kynmaw ïa u Joseph. U ïathuh ïa u Pharaoh, u ong ïa kine ki ktien. U ong, don uwei u mraw Hebrew uba ha ka por ba ngi don hapdeng ka jingïasah jail, ngi ïa phohsniew bad ngi ïathuh ïa u, batai thik bad ka jia thik. Ïa uto uwei u paralok jong nga la khrai khlieh bad ïa nga la kyntiew biang sha ka kam. Mar shen tip ïa kata, u Pharaoh u phah pynkhreh ïa u Joseph na jail. Hallelujah. Hallelujah. Ha ka jingïohi jong nga u Joseph u da deng tai ruh. Balei phim ong lang amen ïa kata? Hooid, um don tai ïa kata ka por, hynrei kaei kaba nga ïohi ka dei lada pynkhreh ïa u. Hallelujah. Ka mut u da sum da sait, u da khreh bha. Namar balei? Ynda ka la dei ka por ba U Blei un sei, un sei wat na jail ruh. Ong sa shisien amen. U khlem leit ong ngan batai ma nga, ngan batai ma nga, hynrei U Blei u pynlong. Wat ju tynruh hi lada phi kwah ban ïaid bad U Blei. To ngin ong lang amen. U Blei un sei ïa phi na ka jaka ka bym don ba ïohi. Haleluya. Bad phi pule na ka Baibl, ynda ki leit shaw ïa u Joseph, da pynkhreh bha ïa u bad ynda u ïeng. Ynda u ïeng ha khmat jong u Pharaoh, u duwai ha khmat jong U Blei. Bad u ong, ym dei ma nga ban pynshai, hynrei U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Bad hadien ba u pynshai ïa katu ka jingphohsniew jong u, u da batai ba kan don ka 7 snem jong ka jingseisoh ha ri Egypt, bad kan sa don ka 7 snem jong ka jingrang tyrkhong bad ka jingïap them, kan don ka khlam kaba jur, kan don ka famine kaba jur hapoh ka ri Egypt baroh kawei bad ha ka pyrthei baroh kawei. Bad u da ai da ka idea ïa u Pharaoh, u ong, mynta pynpra noh ïa ki thiar jong me bad pynheh ïa ki thiar jong me, namar kan don ka jingseisoh, khnang ba kan da wan ka 7 snem jong ka jingjynjar, men ym kyrduh ei ei ruh em. Haleluya. Bad ha kaba khatduh u Pharaoh u kmen ïa kata, bad hadien ba u kmen u tip ba ka dei na U Blei. U ïeng u Pharaoh kum u nongïalam uba khlieh tam ha Egypt, u ong ïa kine ki ktien. Nga shait sngewtynnat ïa kine ki remark. U ong ïa kine ki ktien, u ong, nangno ngin shem ïa u briew uba don ïa U Mynsiem jong U Blei ha u? Ho, nga kwah mynta ka sngi ba ki briew kin ym ïohi ïa ngi kane ka dur, kin ïohi ba ngi don ïa U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Nangno ngin shem ïa u briew uba don ïa U Mynsiem jong U Blei ha u? Bad ynda haba u Pharaoh u lap ïa u Joseph, hadien ba u la batai ïa kane ka jingphohsniew, phi pule na ka Baibl, u ong, ngim don da kiwei pat ki briew kiba long fit ban pynïaid ïa kane ka kam. Dei da une hi ba ngin thung ïa u ba un long uba ha khlieh tam ha Egypt. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ba phin sngewnguh ïa U Blei, ba haba phi ïohi, ba haba phi nang ïa ka ban ïaid bad U Blei, U Blei u lah ban kyntiew ïa u briew na jail ba un long u Prime Minister. Katno ngut phi kmen ïa kata ka ktien? Haleluya. U juh U Blei uba kyntiew ïa u Joseph, u juh U Blei uba kyntiew ïa u David. Haleluya. U juh U Blei uba kyntiew ïa ka Esther. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u juh U Blei uba don bad ngi mynta ka sngi. Kynmaw, ngim shu ïakren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba ngin da pyntreikam ïa ka, bad ngan sa poi sha kaei kaba nga mut shuh shuh ba ngan kren ha kane ka por. Bad ynda la kyntiew ïa u Joseph ha ka khet. Ha, nga sngewtynnat ïa kane. Ynda la kyntiew ïa u Joseph ha ka khet, to ngin ïa pule na ka lynnong kaba 42, nga ïaid stet namar ngam kwah ban pynslem. Ynda phi pule na ka ktien ka jong U Blei, pule na ka lynnong kaba 42. Ktien ka jong U Blei ka ong, ngan pule na ka dkhot kaba 23. Sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 23, ka ong ïa kine ki ktien. Ka ong, bad kim shym tip ba u Joseph u la ïohsngew ïa ki, namar la don u nongbatai ktien hapdeng jong ki. Sngap, ba mo shuwa ba ngan pule ïa kine, ngan shu ïathuh ïa phi lyngkot. Ha kane ka por u Joseph u la shong ha ka jaka kaba hajrong tam ha Egypt. Bad ba mo, khnang nga kwah phin don ha Egypt shipor. Haleluya, ym long pop da phi leit shiphang. Ong lang amen. U shong ha ka ri nongwei, ha ka jaka kaba long nongwei. Nga sngewtynnat ïa ka Salm ba ka ong, ha kiba long nongwei ha ka ktien. Mutdur U Blei u pynshong ïa u ha ka office kaba hajrong tam. Dei ma u ba lah ban ai hukum ban khum ïa ki katba mon. Ka jah ka nemsniew shisha kaba jur bad u kpa jong u Joseph u phah ïa ki para, ïa ki khun jong u, nga mut ban ong, ban leit wad khaw na ri Egypt. Bad ynda haba ki wan, nga shu kren lyngkot, ynda ki wan, kim ithuh ïa u Joseph. U la riam Egypt, u phong ka, lehse kito ki tupia Egypt. Bad u la riam Egypt, u kren Egypt. Haleluya. Haleluya. Bad kim shym poi pyrkhat ba une un dei u Joseph, namar ki die mraw ïa u. U mraw, ngan ïathuh ïa phi, haba ong u mraw, u mraw u dei u bym don ka identity ho. Ong lang amen. U dei uba la kut, uba la long, um don citizenship, u dei uba shu die na kawei ka jaka, kawei ka jaka. Bad sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda ki wan kine ki hynmen, u Joseph u shong ha ka khet bishar. Bad ynda u ïohi ïa ki, Ka Baibl ka ong, mynta nga la pule, ka ong kim shym tip ba u Joseph u ïohsngew ïa ki. Bad ynda haba kim tip ba u Joseph u ïohsngew, namar u don nongbatai ktien. Ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka jingjaw mat kaba nyngkong tam ka jong u Joseph. Kane ka dei kaba pynjaw mat ïa nga ruh haba nga pule. Phi tip kaei kaba ka Baibl ka ong? Mar syn ïohi ïa ki hynmen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka dkhot kaba 24, ute u la phai noh lyndet na ki. To ngin ong lang da ka sur kaba jam, ong lang, bad u la ïam. Bat bha ïa kata ka ktien. U la phai noh lyndet na ki bad u la ïam. Bad u la wan pat sa shisien sha ki. Bad u la ïai kren ha ki bad u la shim ïa u Simeon na ki bad u la phah khum ïa u ha khmat jong ki. U shu khum, u shu kren eh. Nga kwah ngan ong ïa phi, kaei kane ka ummat kaba jaw na u nyngkong eh. U khlem ïam ha ka por ba u ïakynduh jingeh, hynrei u ïam da u ïohi ïa ki hynmen. Bat bha ïa kane, ka dei kane kaba pynjaw mat ïa nga. Ka dei kane kaba hit ba nga pyrkhat, nga puson ïa kane, nga ong, Trai, A Blei jong nga, Trai, kane ka dei kaba ngi dei ïa kaba ngin ym klet. Bad nga kwah phi ruh mynta ka janmiet ba phin ong, Trai, ai ha nga ngan poi ka por naduh mynta ka sngi ba phin ïam lypa, ba phin poi ha kaba kum kane ka jaka. Phi tip kaei kaba jia? Balei u Joseph u ïam? Ngan pule phi na ka lynnong kaba 40, na kajuh ka lynnong, lynnong kaba 42, ka dkhot, to ngan pule dkhot ba 8. Sngap, ngan pule kumne, ka ong, bad u Joseph u la ithuh ïa la ki hynmen, hynrei kim shym la ithuh ïa u. Sngap bha, sngap bha, ngan ai kane ka point. Bad u Joseph u la kynmaw ïa la ki jingphohsniew ba u la lah phohsniew shaphang jong ki. Haleluya. Haleluya. Ka dei kata kein kaba hit ïa ka dohnud jong nga. Lada ka long kaba lah, nga kwah phin peit ïa nga kane ka por. Phi tip ne em, mar syn ïohi ïa ki hynmen ba ki wan ki leh kumne. Peit, ngan ïathuh ïa phi, ynda ki wan, ym dei tang ba ki shu leh khublei kumba khublei ma ngi, em. Ynda ki wan, mar syn wan ki hynmen, u ïohi ba ki wan, ki da dem naduh ki kjat ki jong. Bad ynda ïohi ba ki dem, u kynmaw ïa ka jingphohsniew kaba u phohsniew ha ka por ba u dang dap 17 snem ka rta. Mynta u la dap 30. Haleluya. Katno snem? Lada 30, 17 snem, 13 snem. Hadien 13 snem, um poi pyrkhat ba kato ka vision kaba u ïohi mynta ka jia ha ki khmat jong u. Haleluya. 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 Nga shong to, nga pule, nga ïohi. Bad ynda ki dem, u Joseph u kynmaw, klik. Oh, pliang. Ka jia shisha. Wat lada ki hynmen kim ithuh ïa u, hynrei u la dep kynmaw. Oh, nga pyrkhat ïa kata ka ktien. Nga ong, Trai, A Blei jong nga. Pliang, u ïam u Joseph. Ym dei satia na kano kano ka daw. Um ïam namar ba u ïeit palat ïa ki hynmen, em. U ïam namar ba u ïohi. Sngap bha mo. U ïam namar u ïohi ba U Blei u long U Blei uba pyndep ïa la ka jong ka kular. Te ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. Haleluya. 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 Ka jingjawmat kaba shisha kaba nga kwah phin jawmat. Kam dei ba phi ïakynduh jingeh. Ka jingjawmat kaba nga kwah phin jawmat wat mynta ka sngi hangne ha ka jingïaseng. Ka dei ba phi ïohi haduh katno U Blei u long faithful ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Haleluya. Ong shisien amen. Phi tip nga shong ha ïing nga lang ummat, nga da jaw kumto namar nga ïohi ïa ka faithfulness ka jong U Blei. Ngam poi pyrkhat ba pleng Trai hapdeng kito ki crisis kiba nga ïakynduh, hapdeng kito ki jingïaleh kiba bun jong ka jingim, ba Trai me dang ailad ïa nga ba ngan ïeng kumne ban kren ïa ka ktien ka jong me. Bad nga pyrkhat ïa u Joseph, u dei hok ban ïam. Haleluya. Ki ummat kiba jaw na u Joseph ha ka sien kaba nyngkong kam dei balei balei ruh. U kynmaw ïa ka vision kaba u ïohi. Bad u ainguh ïa U Blei. Um lah mutdur. Haleluya. Haleluya. Ba pleng Trai 13 snem ka shim por. Nga sngew kumba ngan sa kut kum u mraw. Nga sngew kumba ngan sa kut noh sha jel. Hynrei em Trai. Pleng men pyndep. Haleluya. Haleluya. Phi shong hangne mynta ka sngi nga kwah ba phin pynkhreh lypa ïa lade ban ong Trai. Ngan ym shong sah ha jel. To ngin ong lang amen. Ngan ym shong sah ha katu ka problem. Ong, ong, ong jam amen. Nga kwah ngan ïohsngew ki paidbah kiba don ka dohnud kaba shisha bad U Trai. Haleluya. Ïohi lypa ba phin ym shong sah. Amen. Compare la ka situation jong phi mynta. Kam don lad, ym don lynti na jel shano shano ruh. Hynrei kynmaw lada phi bat ïa ka vision kaba U Blei u ai, ha kawei ka sngi kan urlong. Bad da ka urlong nga kwah phin ym ïam sngewsih. Hynrei phin ïam da ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Haleluya. U ïam, u ïam, nga shong nga ïam ha ïing marwei marwei nga pyrkhat nga ong Trai, A Blei jong nga, ka thap ïa long kumta bad ka jingim la jong nga. Haleluya. Bad nga pyrkhat nga ong Trai, A Blei jong nga, don ka por nga sngew kumba, sngew kumban ong imat kam dei, sngew bad ka dei, ne tip sngew kumno ne, nga ngeit baroh phi shait poi kumta. Ne phim ong amen ïa kata ka ktien. Don ka por phi ong tip kane ka leit jingïaseng tip kaba dei ne tip ka dei katu kaba ki leh katu kiwei ne tip ka dei kane ne tip kaba kumno ne. Bad teng teng ka mih ka jingsngew eh ruh. Ynda phi ïakynduh lei lei ïa ki bym dei ban ïakynduh. Bad ka don ka por kaba eh hynrei haba phi bat kynmaw ïa kaei kaba U Blei u kren. Nga tip ïa kaei kaba nga kren. Haleluya. U Blei u da kren ïa nga katto katne snem mynshuwa ïa ki ktien kiba shai. Nga da don ka jingïohi ruh kaba shai kdar na U Blei. Bad hynrei nga ïaid pat ha ka jaka kaba nga khlem poi shata. Pynban da ba nga pule biang ïa u Joseph, nga ïohi ba U Blei u fulfill ha u Joseph. Bad u Joseph u ïam. Ha katu ka sngi nga ruh nga dem khohsiew nga ïam. Nga ong Trai A Blei jong nga, nga ngeit ba me long U Blei uba khraw. Haleluya. Nga ïohi me pyndep. To ngin ong lang amen. Don na pdeng jong phi hangne. Nga kwah ngan ong ïa phi. Balei phim ainguh ïa U Blei wat ha kane ka jingïaseng da ki ummat? To ngin ong lang amen. Ban ong Trai A Blei nga la ïakynduh ïa ka jingpang kaba nga la dei ban ïap. Ong lang amen. Don na pdeng jong phi phi la ïakynduh ïa ka jingeh kaba phim dei ban lait. Bad don na pdeng jong phi ym don ei ei shuh kaba phi don jingkyrmen. Hynrei namar ba U Blei u long faithful, u pyndep ïa kaei kaba u ong. Haleluya. Bad nga kwah phin jaw mat, u Joseph u ïam kaba nyngkong eh ka dei u ïohi haduh katno U Blei u dei uba khraw, uba pyndep ïa la ka jong ka jingkular. Kaba ar, to ngin ïa pule na ka Baibl. Nga sngewtynnat ngin ïa pule na ka lynnong kaba 43. Ngin ïa pule na ka dkhot kaba 26 ter ter. Da sngap ba ngan pule kham jrong. Ynda la poi u Joseph sha la ïing, ka mut ha la ka jong ka ïing jong u ha Egypt, ki la wallam ïa la ka jingai kaba ki la don ha ka kti shapoh ïing bad ki la ïanguh ïa u haduh ka khyndew. Kane ka jia bun sien da phi pule ïa kane, ki nguh shi nguh ha ka khyndew namar U Blei u kwah ban da pyndep ïa kato kaba u la ong. Amen. Bad phi pule na ka Baibl sngap ka ong kumne. Kane kaba ong ki jingai, phi ki wallam ki jingai, ka dei kaba u kpa jong u Joseph um tip ïa u Joseph, hynrei u kpa, sngap ha, u phah rah ïa ki jingai sngewbha ïa u Joseph namar u leh bha. Um tip u dei u Joseph. U phah rah ki kynja jingai sngewbha, ki jingsleh, ki jingbam, kiba bun, bad u phah rah ha kito ki hynmen. Bad u phah wan ïalam u Joseph ïa u Benjamin. Namar u Benjamin, sngap ha, u Benjamin u dei shipara trai bad u Joseph. Amen. Na kajuh ka kmie. Haleluya. Bad ha kane ka sngi, sngap ka Baibl ka ong kumne, ngan pule dkhot ba 27 ka ong. Bad u la kylli ki shaphang ïa ka jingbha jingsuk bad u la ong, u koit bha u tymmen, u kpa jong phi uba phi kren shaphang jong u, u dang im? Phi, ka dohnud jong u, u kwah ban tip ïa u kpa. Ki ruh ki la ïathuh ki ong, u koit bha u shakri jong me, u kpa jong ngi u dang im haduh mynta. Ynda kumta ki la ïanguh khlieh bad ki la ïadem. Ha nga sngewtynnat. U ruh u la khmied ïa la ki khmat. Bad u la ïohi ïa la u para u Benjamin, u khun ka kmie jong u hi. Bad u la ong, une u long u para ba khatduh eh jong phi, uba phi ong shaphang jong u ha nga? U kylli na ki. Ynda kumta u la ong, U Blei un isynei ïa me ko khun. U kren ka ktien ka jong ka jingkyrkhu Namar ka dohnud jong u shapoh ka la pluh da ka jingsngewkmen. Haleluya. Haleluya. To, ngan sa pule shuh shuh ïa phi. Ynda kumta u la ong, U Blei un isynei ïa me ko khun. Bad u Joseph u la leh kyrkieh eh, naba ka dohnud jong u ka la ing hir hir shaphang u para jong u. Nga kwah, nga da underline hangne, ka Baibl ka ong ne, u la wad ïa ka jaka ha kyndong ba un ïoh ïam. Bad u la leit shapoh sha ka kamra bad u la ïam hangta. Ynda kumta u la bta ïa la ka khmat bad u la wan noh, u la kan ïa la ka mynsiem bad u la ong, buh ïa ka jingbam. Peit shane ngan pyni ïa phi. Kane ka dei ka jingjaw ummat kaba ar. Kaba nyngkong u ïohi ïa ka jingpyndep ka jong U Blei, ïa ka jingkular, u ainguh ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Kane ka jingïam kaba ar, sngap ha, nga kwah mynta ka sngi kane, nga da ngeit ïa kane. Haleluya. Haleluya. Nga kwah ba ngan ym shu stet ïa kane ba nga kren. Nga kwah ïa kane ka por katba nga dang ïathuh ïa kane ka ummat kaba ar. Baroh khoit phi kiba shong ne, phi kiba don ha ïing baroh, nga kwah phin ïaineh bad U Blei namar U Blei un leh ïa kane. Haleluya. Ong jam amen. Ong shisien amen. Sngap, sngap ngan ong ïa phi. Phi tip balei u ïam? U wad jaka ha kyndong. Bad haba u ïoh ïa ka jaka ha kyndong, u ïam pat, dohnud u da ïam. Phi tip balei u ïam? Ka daw ba u ïam hangne ka dei, kaba nyngkong u tip ïa u kpa ba u dang im. Kaba ar u ïakynduh biang ïa u Benjamin u para trai. Haleluya. Phi, ka don ka family reunion hangne. Peit sha nga, peit sha nga, peit sha nga. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi. Phi kynmaw da phi pule ïa ka Baibl wat U Jisu u ong kumno? U ong, uta uba mut ban bud nadien jong nga, ai un isih ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para. Kam mut ba ngin isih, ngi hap ban duh shipor ïa ki. Haleluya. Phi kynmaw u ong kumno? Uta uba mut ban ïoh ïa ka jingim un duh ïa ka jingim. Bad uta uba duh ïa ka jingim na ka bynta jong nga un ïoh pat ïa ka. Haleluya. Bad phi ïohi ne em balei ba u Joseph u ïam ha kyndong? Ka daw ka dei um ju mut shuh ba un ïoh biang ïa ka ïing. Hynrei mynta u ïoh biang ïa ka ïing. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat shakri ïa U Blei marwei. Wat ju don ka jingïohi ba phin leit bneng marwei. Nga hala ïa kata mynta ka sngi, balei phim don ki ummat ba ha kawei ka sngi lada phi ïeng skhem bad U Blei, lada phi ïaid shisha bad U Blei, U Blei un restore biang ïa ka ïing jong nga bad jong phi. Nga kwah phin ai jingthap kti ïa U Blei ïa kata. Haleluya. Lada u la pynim ïa kawei ka mynsiem na ka ïing, un pynim ïa ka ïing baroh kawei, ong ka ktien ka jong U Blei. Tang ine ong lang amen. Nga kwah ha kane ka jaka ba ngan ong ïa phi, man la ka por nga ong ïa kata, ngam da long concern ïa ka Grace Worship Center. Kaba nga long concern ka dei ïa ki family. Haleluya. Kan myntoi ngin ïashah hangne, kan myntoi ngin ïalong jingïaseng hangne, lada ka ïing jong phi ka phai na U Blei sha jngai. Nga kwah mynta ka sngi ba u Joseph u ïam ha khmat jong U Trai, u dem hapoh kyndong marwei, u pait dohnud, u kan ka mynsiem. Balei? Ym dei ba u ïam kthang, ym dei ba u ïam sngewsih, u ïam namar u ïohi ba U Blei u restore biang ïa ka family ka jong u. Ho, nga sngewnguh palat ïa U Blei kata. Haleluya. Haleluya. Sha ngan shu ïathuh ïa phi. U ïam. U ïam namar u ïohi biang ïa ka ïing. Sngap, sngap ngan shu ong ïa phi. Ngam tip phi, kan long ne em ïa phi, hynrei nga tip ïa nga kan long. Da long kumno kumno nga don ka jingïeit ïa la ka jong ka ïing. Amen. Jia aïu lada phi shah ïa ka rejection ha ïing? Jia aïu lada ki buh ïa phi marwei bad ba kim treh shuh ïa ka ban associate bad phi? Namar ba phi mut ban shakri ïa U Blei. Jia aïu lada ki hynmen trai la jong ki tar ïa ka sopti jong phi bad ki die mraw ïa phi? Jia aïu Lada phi hap ban dkhat noh ïa phi na ka jingïadei ïing dei sem bad ban bret ïa phi sha ka ri nongwei ka bym sngewthuh ïa ka ktien bad ban bret ïa phi kum u mraw. Kaba nyngkong kaba nga kwah ngan ong ïa phi kaba ktah ïa u Joseph ka dei ka rejection. Amen. Ka jingshah kyntait, kynmaw kane ka jingshah kyntait kam dei kaba suk. Mano ban ong amen? Kaba ar, sngap ha. Kaba nyngkong ka dei ka rejection. Kaba ar kaba u Joseph u ïam hangne ka dei, u ïam ïa ka loneliness kaba u la face ha ka jingim. Kynmaw u dei uba dang samla. U dei uba ïeit kpa haduh katta. Bad u kpa u da ïeit palat ïa u na pdeng ki hynmen baroh. Bad mynta u miss ïa u kpa kumba 13 snem. Bad um ju dream ba un ïohi biang ïa u kpa. Um ju mutdur ba un ïohi biang ïa u Benjamin para trai jong u. Hynrei une u briew u bat ïa ka jingngeit ha U Blei. Ong sa shisien amen. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por katba nga dang kren nangne. To ngin ym shakri ïa U Blei ba ngi ïehnoh ïa la ka jong ka ïing. Hooid ngim lah ma ngi ban pynwan. Ong amen ïa kata. Hooid ngim lah ma ngi, ngim lah, phim lah ma phi ban leit ban ong ban ïalam ïa ki sha U Trai, phim lah. Hynrei kynmaw, lada phi ïeng skhem bad ki jingkular jong U Blei, ynda U Blei u restore, un ym restore tang ïa phi marwei. Kan poi ka por U Blei un restore biang ïa ka jingïadei jong phi ha ïing sem. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ha, ngan pyni ïa phi. Ka jia aïu lada phim don ha ka list jong ka ïing ka sem, bad haba ki reject ïa phi? Nga pyrkhat ïa u Joseph haduh katno ka hurt ïa ka mynsiem ka jong u, ka mong ka dohnud jong u, ba mynta pleng Trai marwei nga shong ha ka jaka. Bad mynta ynda u ïohi ba U Blei u wanrah biang ïa u kpa, mo, un sa ïohi tang katto katne sngi, namar u tip ba u dei uba dang khlaiñ. Bad nangta de u ïohi ïa la u para trai, u ïohi la ki hynmen. Bad ynda u ïohi ïa kine baroh khoit, ka dohnud jong u ka lwet, namar u ïohi biang ïa la ka jong ka family. Hallelujah. Hallelujah. Nga kwah ngan kren ïa kane ha kane ka por. Nga kwah mynta ka sngi, balei phim ïam lypa da ka jingngeit? Amen. Balei phim ïam lypa da ka jingngeit ban ong, Trai, A Blei jong nga, nga ngeit men pynwan ïa ka ïing jong nga baroh kawei. Hallelujah. Men ym ïaid lait na ka family ka jong nga. Amen. Kam pher ka eh katno, kam pher ki tar ka sopti jong phi, kam pher ki kren beiñ ïa phi, kam pher ki mut ban ïehnoh ïa phi, ban dim raw ïa phi. Kan poi ka por U Blei un pynwan. Hallelujah. Hallelujah. Bad ka ummat kaba ar kaba u Joseph u ïam hangne ka dei, u ïam namar u ïohi ba U Blei u pynwan pat ïa ka family ka jong u. Katno ngut phi kmen ïa kata ka ktien? Hallelujah. Duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan kylla long ïa phi kaba im. Nga ïohi kine ki lai tylli ki jaka kiba u Joseph u ïam, ki dei kiba don ka jingmut kaba jylliew. Hallelujah. To ngin ïa peit sa ka jingjaw mat kaba khatduh. To ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 45. Bad ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ynda kumta u Joseph um lah shah shuh ha khmat kita baroh kiba ïeng bad u, bad u la kang. To ai ba ki briew baroh kin mih noh na khmat jong nga. Bad ym shym la don mano mano ruh hajan jong u, mynba u Joseph u la pynithuh ïa lade ha la ki hynmen hynbew. Bad u la kang da kaba ïam. Oh, kane ka dei ka jingïam kaba nga nud ban ong ka dei ka jingïam kaba khraw palat. Hallelujah. Hallelujah. Bad u la kang da kaba ïam. Bad ki Egypt ki la ïohsngew, bad ka ïing u Pharaoh ruh ki la ïohsngew. Bad u Joseph u la ong ïa la ki hynmen hynbew, ma nga nga long u Joseph. Shisha u dang im u kpa jong nga, te ki hynmen jong u kim lah phai ktien shuh ïa u, naba ki la kiew eh ha khmat jong u. Ngan sa ïathuh ïa phi kine ki ummat. Nga kwah phin don shipor ha kane ka scene. Bad da ki katto katne bnai, ki hynmen ki jong u Joseph baroh ki don hapdeng ka jaka kaba eh. Namar shiphang u khum ïa uwei, Shiphang u phah kaei? U thep sa da kato ka ïew hapoh kato ka byrni. Luta jong u, nangta u kem, nangta u phah wan. U kwah ban ïit la ka jingim jong ki ka la kylla shisha ne em? Amen. Hynrei ha kane ka lynnong kaba 45, ynda haba u ïohi ba baroh ki hynmen ki la kylla, ka dei ka sngi kaba u Joseph u kwah ban pyni noh ïa lade. Haleluia. Ha kiwei ki kyntien, ban pynithuh ïa lade ba u dei u Joseph. Nga ïohi ïa kane, nga sngew komik ba ki shong sawdong ïa ka miej jong u. Bad u Joseph u ïam, u kang, bad baroh ki ïohsngew, ki lyngngoh. Ynda u wan u shong, ngan nud ban ong u loit ïa kato ka jaiñ, kato ka pansngiat kaba u phong. U loit ïa kato ka jaiñ Egypt baroh. Bad u ong ïa ki hynmen la jong, nga dei u Joseph, ïa uba phi la die mraw. Nga pyrkhat, u leit sngew ïa ngan ong la ka ong. Ka jingmut jong ki hynmen baroh ka dei beit la wai. Amen. Ka jingmut jong ki baroh ka dei katto la wai. Akut. Ngan nud ban ong ka long beit kumne. U Joseph, pleng me dei ma me. Akut. U lah ban thep sha jel ne, u lah ban phah buh kper ne, kumba ong ma ngi Khasi shane mo. Amen. U lah ban phah khlieng jingkhlieng ne, u lah mo. U lah ban pynshitom lai lai bahaïing. Katto te ki leh. Phi tare ka sopti jong nga. Phi, kata ka dei ka point kaba nga kwah ngan kren khyndiat ha kane ka por. Phi, ïa ka jinglong mynsiem ym ju ñiew ha ka por ba phi don ha ka jingeh. Ïa ka jinglong mynsiem kaba shisha la thaw bha dei ynda phi don ha ka position. Nga kwah phin ïoh ïa kata ka point kaba nga kren. Amen. Da phi don ha ka jingduk, da phi don hapdeng ka jingeh, phi don hapdeng ka problem, te phi da long mynsiem shisha hi. Hynrei ynda phi la don ha jrong, ynda phi la don ha ka opportunity, phin leh kumno? Hangta la test ïa ka jinglong mynsiem. Amen. Un leh kumno Joseph hangne? U Blei u ïeh hapoh ka disposal ka jong u. Ong lang amen. Dei u ïeh hangne. Nga la kyntiew ïa me, mynta me don ha ka jaka kaba me lah ban leh katba mon. Ki wan kine ki hynmen trai jong me kiba la die mraw ïa me, kiba mut ban pynïap ïa me, mynta nga kyntiew ïa me, ngan peit me leh kumno. Ha, nga kwah ngan da kren ïa phi ha kane ka por. Ha, nga kwah ba da peit bha ïa nga ha kane ka por. Katba phi dang don ha ka jaka kaba kyrduh, kaba long mraw, kaba nai ïakren ka jinglong mynsiem, ïa kata nai pat ïathuh. Hynrei ynda phi la don ha ka jaka kaba hajrong tam, kaba phi la don ha ka choice jong phi, phin leh kumno? Kaei ka reaction jong phi ha kata ka por? Ban dei nga, wat ma nga ruh, ngan ai eh te khyndiat ba kin dup kham sngewthuh, namar ki la kham sniew palat he mo. Ym da long pop hi, ynda ai eh khyndiat namar ki la ïaleh palat. Ne phim ong amen ïa kata ka ktien? Phi, ynda u la don ha ka position, u lait ïa kato ka jingphong Egypt jong u nongïalam. Bad u ong, dei u Joseph, nga ïohi ba kine ki dei kiba ïaw ka dohnud, phi, ki mut pynïap, la u para dei kaba ïa dohnud. Dei ne ym dei? Ban dei ma ngi, ngan ïathuh ïa phi, nga la collapse hangto, nga la ïap ler hangto, ïap te um ruh. Dei ne ym dei ne kata? Bym lah te ban pyrkhat ba une uba ngi die mraw, une mynta u shong ha ka khet, u dei uba khlieh tam, dei une ba ngi ïanguh man la ka sngi. Ym lah pyrkhat, kam wan shuh nangno nangno, ym don answer shuh. Bad ki shu shong, shu peit, shu sngap. Bad ka Baibl ka da kren shai, ka da ong kumne. Te ki la kiew eh. Nga trai baroh khoit shu lom eh kumne. Ka mlait kren, ym tip shuh ong kumno. Bad u Joseph, nga sngewtynnat ïa kata ka jing, ïa kane ba ngan pyni phi, ynda u ïohi ba ki mlait kren bad ba ki la don ha ka jaka kaba ka rukom pyrkhat jong ki, ka perception jong ki ka dei beit. La kut kato. Dkhot ba 4 ka ong, bad u Joseph u ong ha ki hynmen jong u, wan hajan jong nga. Bad ki la ïa wan hajan bad u la ong, ma nga nga long u Joseph u para jong phi, ïa uba phi la die noh sha ri Ijip. U la ong lei lei kata ka ktien, wanrah biang ïa kato. Nga dei u Joseph ba phi ïa die ma phi. La ïap. Hynrei sngap u Joseph u don ka jinglong mynsiem kaba khraw. U ong ïa kine ki ktien, mynta wat ïa sngewsih shuh. Bad wat ïa sngew bitar ïa lade ruh, namar phi la die noh ïa nga shane, ïa kaban pynim ïa ki mynsiem U Blei u la phah ïa nga sha shuwa jong phi. Haleluya. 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 Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka ummat kaba khraw tam kaba u Joseph u ïam, ka dei kane. U ïam namar ba u lah ban map ïa kiba leh sniew ïa u. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Shah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Bun bah ki nongkren wat ha ka pyrthei ruh nga ju ïohi ba ki ju pynïasyriem ïa u Joseph bad u Jisu Khrist. Amen. Phi, ki briew kiba khraw ki dei ki briew kiba lah ban map. Phin ong amen ïa kata. Phi, ngi shu leh kumne, ngi shu ong, ngi map hi. Map balei, map hi, map balei. Ïaroh ïa U Trai Bah Amor. Ïaroh ïa U Trai, tang ba ka khmat te ym peit, naba da peit te phi ka dang mih biang. Namar balei ngim poi sha kane ka level jong ka jinglong mynsiem. Shah ngan shu ong ïa phi, don ki briew ba kren ba ong, map, map, map ïa ki briew baroh. Kam dei u suk ba phin shu ong map. Nga ngeit phi lah ban sngap ïa nga shipor. Amen. Phi tip, nga shait pyrkhat ïa kane ka ktien naduh mynshuwa ba ki ong map, U Blei ruh ong map. U Jisu ruh ong map, haduh Petros lei wan sha u Jisu ong, katno sien ngan map? Te ïathuh ïa nga, katno sien ngan map? Hynñiew sien. Palat nangta la kut. Amen. Phi, ka eh palat, lada phi pyrkhat da ka lynti briew, ka eh palat ban ong map. Phi hangne ngam tip kumno, hynrei nga ba nga ïasyllok briew man la ka por da ki phew snem. Ki don ki briew kiba wan hangne kiba ïathuh ïa ki jingjia jong ki, kiba wat ma nga ruh ngam sngewnud te ban ong map. Ka eh palat ka jingïashem jong ki. Ba u kpa u leh jubor ïa la ka jong ka khun, ha kano ka rukom phin map? Bad kam dei kaba suk ba phi shu ong map. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga da thaw bha ïa kane kaba nga kren. U Joseph u dei u briew ba khraw. Ka jingkhraw jong u Joseph ka shong ha kane ka ummat kaba khatduh. Bad kata ka dei ba u nang ban ïam, ym dei ba u buhnud, ba u kthang, em. Khlem ïam kthang hangne. U ïam hangne namar ba u kwah ban map. Haleluya. U ong, wat ïa sngewsih, wat ïa sngew bitar shuh. Naba U Blei u phah ïa nga shuwa jong phi ban pynim ïa ka ïing jong ngi. Haleluya. To ngin ong lang amen. Haleluya. U khlem buh khyndiat ruh ka ktien kaban pynsyier ïa ki. U da map lut baroh. Ha nga kwah ngan ong ïa phi, mynshuwa ngan shait pyrkhat ïa kane ka ktien, ngan ong biang shisien. Ïoh jinghikai, leit Bible study, ki ong phi dei phin map, phi dei phin map. Te nga don ki briew ba ngam sngewlah map ha kato ka por. Ynda hadien nangto, ynda la ïa shakri bha ruh, don de ba pynmong haduh ba la palat palat, sngew kumban ong, kumba ong uwei u paralok jong nga, ngin ïa phai dien, phai dien tang 5 minit. Sa kylla ba mut biang. Nga kynmaw shisien ngi long, lehse ngan shu khana ïa phi kane, phin ïoh jahthait ïa kata ka paidien 5 minit. U don uwei paralok jong nga, nga dang shu sdang kylla mut katto katne snem, lehse dang shi snem ne ar snem nga tharai. Te dang shu mih kumto mo, dang shu mih te mo. Te don ka jingïaseng ïalap hangto madan student hangtai hapoh madan student to ka basketball court hangto. Te ki la pan permission na ka shnong nangta ki la ïoh permission ban long jingïaseng ïalap, to ki por ki long jingïaseng ïalap, nga ai testimony ma nga kata ka jingïaseng. Ki nongïalap suda hangta kiba dang ïalap haduh mynta ruh. Te nga lei lei te nga dang shu sdang, ngam pat bna kaei kaei ruh, te ngi teh ïa ki tube light ha kitu ki basket phi, ngi teh ïa ki tube light ha kitu ki basket kitu ter. Teh ïa ki tube light. Te ngi khlem shah shuh ïa ki khynnah ban ïalehkai namar ba ngi la ïoh permission na ka shnong. Ki don pat ki khynnah kiba wan hangto, ki leh la ka lehkai. Te ngin ong, peit phi lehkai ne, phi ne kawang to ne, dei tu bol tu la pait te mo. Te ki ong, ngi ong ym long shuh mo ban ïalehkai, te ki ong to. Tang shiphang ki wan ki lehkai biang. Nda lei ong shi lei ong, wan phai shi ong shi ong, wan uwei paralok jong nga ba lei nongïalap mynta. U ong ïa nga na shkor, nga la sngew ïoh ding me. U ong ïa nga, te ni khynnah pyneh shi pyneh, u ong ïa nga. Ym lei lei mo 5 minit. Nga ruh nga thap ong biang hi mo. U ong ba la kham san ne. U lei lei la ïalam, nga lei lei ym pat bna kaei kaei. Phi phah ïa ngi te phi kut te. Amen. Nga peit ruh ym da i dap hi te khynnah. Nga ong, ngi lem no. Dien no sa wan uwei ba la kham san. Uwei uba la long nongïalap, uba dei ban ïalap hangta, ngan ym ïathuh kyrteng hi, tau sa ong ïa em, ym dei ta em hi. Te nga pyrkhat phi. Ka don ka por ba ki briew ki pynmong ïa ngi. Mo, ka eh palat. Nga kynmaw ka por ba nga shah bom ïa ka scooter jong nga, pum, hadien ba nga wai jingïaseng. Ngam don means of transport ha katu ka por, da kawei pat tang ka scooter beit. Bad ka dei ka paralok ba jan jong nga. Phin pynthut ïa ka scooter te ngan pynïap briew ta. Lehse bun na pdeng phi tip ïa kata. Nga mih na kata ka jingïaseng, ki la ïakren mo, leit noh mo, pastor, ho, leit noh. Te la ïa bye bye baroh. Lehse kata ka jingïaseng ruh ka long ha iwei na ki, mo, mynta i la dei pyrsa kurim jong nga i Fida. Te ki dang sah sha Mawprem, shatu sha Bishop hi. Nda nga mut ban kiew scooter, nda nga peit. La pra pum. Ka headlight la pra, la kdiah ki clutch cable, la dkhat ka brake, la bom na khmat, la pra khoit. Kita kiba bom pat ruh ki khlem phet, ki shong beit hajan shi khrui. Nga kren beit ïa baroh, nga ong bye bye. Tang ba ka la thnam hangne, ka la thnam hangne, kam don jaka shuh ruh. Namar ngam tip shuh ngan leh kumno. Nga ïeng ta, nga pyrkhat. Thuh khana ïa phi. Ki wan ki jingsawa kiba bun jait. Nga peit kumto ine i khynnah. Nga ong, ngan leit ruh kan mih jingkulmar. Ha katu ka por nga don uwei na ki kñi jong nga ruh u long rangbah shnong shatu. Nga la mut ngan leit ngan pynkhih. Bad nangta de nga la mut ba ngan ai jingeh ha kata ka sngi, ka la wan de phi ka bym tip shuh ruh. Nga la kiew ruh baroh shi rynïeng. Phi tip ka wan ka ktien na U Trai. Nga shait sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u dei U Blei. To ngin ong lang amen. Phi tip U Blei u kren ïa nga nangno, u kren na katu ka jong u David. Ym dei ba nga da plie Baibl kein. Haba dum de. Ïeng to ka la thnam, ngam sngewthuh shuh leh kumno ruh. Ka wan ka ktien kaba ong, mem kynmaw ïa u David. Ba haba don ba mut ban kawang ïa u da u maw. U Joab u ïeng ha khmat u ong ïa kine ki ktien. Kynriah sharud, ngan khrai ïa ine, balei kren beiñ ïa u David. U David u ong, ïeng sharud, u ong, mem tip ba ka jingtim jong u kan long ka jingkyrkhu ïa nga. Nga kynmaw ïa kata ka ktien, ka jem jai ka dohnud jong nga. Bad da phi ong mynta jem jai ruh ka khlieh te ka thnam. Da ka jingdom nga start ïa kata ka scooter, nga kham eh ïa ka jinglong briew. Nga start beit, nga start, nga thep gear jubor ba nga ïaid beit, khlem light, khlem brake, khlem clutch, khlem eh, nga ïaid beit. Namar nga la dom palat. Nga ïoh beit bad nga poi hangto hadien jong ka Lumdiengjri hangto, nangto nadien Synod College. Nangto ngam poi pyrkhat ba ka pynnoh, ym don briew, ym don ei ei. Shu hap hangto. Shu jot bad juti, shu jot bad baroh khoit ka jingsngewsat. Nga buh noh hangto ïing to paralok ba don hangto jan, nga leit buh noh skutar. Ïaid da ka kjat 10, shiteng, 11 baje mynmiet shaduh sha Police Bazar. Ka jingsharai to phi. Na poi sha Police Bazar nga pynïeng taxi, nga ïoh na nga kiew kiba buaid suda da ka ktien sniew suda ki shong, wow, la ïap. Na nga poi ïing nga rung jai, nga peit ki jaiñ la jaboh lut, ma ba la ur la pei lut. Nga phong sa ki overcoat kiba jrong ruh la pei lut. Te nga rung nga leh kum bym bnai, nga leh pastor na poi ïing. Amen. Ha kata ka miet ka jingshah lok jong nga i dei ba thiah kloi, te ngam tip balei kata ka miet i kyndit i ong ïa nga, nga kham ïohsngew phin wanrah skutar. Ong skutar shu phi nga la bret stai sha poi jaiaw. Balei nga ong, balei nga ong, em long. Ani nga khlem ïohthiah kata ka miet. Bad nga ainguh ïa U Blei, phi tip ne em, nga lah ban map. Haleluya. Duwai ym dei kaba suk mo. Duwai da ki taïew. Bad nga lah ban map, nga ainguh ïa U Blei, shisha U Blei u pyndep ïa la ka jong ka ktien. Tang hapdeng lai bnai nga ïoh da ka kali kaba kham heh. To ngin ïoh ong lang amen. Haleluya. Phi tip ne em, ngan ym ïathuh lei lei ïa kiei kiei kiba jia, ki jingim kiba long kiba eh palat ïa kaba phin ong map. Lada phi pule ïa u Joseph hangne, kane ka jingïam jong u kaba khatduh ka dei kaba khraw palat. Amen. Ba un da don ha ka jaka kaba u la lah te ban leh katba u mon, hynrei u shim ïa ka rai ma ngan map. Haleluya. Haba u map, phi tip ne em, ngan ong ïa phi kane ka ktien. Lada phi map phin kmen. Lada phi map phin suk. Lada phi map phim ju ai jaka ïa u Soitan. Ka promotion kan wan kloi lada phi map. Phi tip, kiba bun bah ki briew kim ju sngewthuh ïa kane. Sha ngan kren la ka kren ïa baroh hangne. Mano na pdeng jong phi ba kwah leit shisha sha bneng? Nongngeit baroh, phi wan ne phi kwah hi ban leit bneng? Phin duh bneng tang lada phi khlem map. Katkum ka Baibl ka kren shai, khlem ka jingïamap uwei ruh un ym ïohi ïa U Trai. Sa khyndiat lada phi kwah ban sngap ïa kane ka jingmap ngan kren. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, ka jingmap, ka jingmap kam dei kaba suk. Ba phin shu ong map, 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 kam dei kaba suk. Lada U Blei, peit ngan pyni ïa phi. Lada U Blei u dang buh ïa phi ha kajuh ka position kumto bad ki briew, phim lah ban map. Lada phi dang ïaryngkat bad kiwei, phim lah ban map. Lada ka jinglong mynsiem jong phi ka kiew halor, lada ki siat ki khnam kam dei shuh ïa phi, phim lei lei ruh. Da ka jingai ei ka jong U Trai. Lehse imat ka dei ka por hi ka jong U Blei, nga sa ong nga ïeng imat tharai la kham rangbah ruh. Ha ka mynsiem ruh, ka jinglong briew ruh. Ngam da don jingsngew ïa ei ei lada ki briew ki kren kaei kaei ruh. Namar balei nga ïohi ba ka jingmap ha kito ki por ngam lah. Hynrei hadien ka suk. Ong lang amen. Namar balei ynda U Blei u la kyntiew ïa phi hajrong, u la buh ïa phi, u la rah ïa phi ha ka jinglong mynsiem kaba halor, kito ki khnam jong ka jingkren jong ki briew kam dung shuh te ïa phi. Hynrei lada phi dang hurt, lada phi dang mong, lada phi dang thut, phi dang ïaryngkat. Bad u Joseph um ïaryngkat bad la ki hynmen. U Joseph u dei u briew ba don ka jingkhot kaba hajrong tam. Bad dei na kata ka daw u ïam sha kamra, u beh lut ïa ki nong Egypt baroh. U ïam haduh baroh ki ïohsngew. Bad ynda u ïam pat dohnud, u ong, nga dei u Joseph, ïa uba phi ïa die mraw. Wat sngewsih shuh, wat bitar, ngan buh ma nga ïa kine ki ktien. Namar nga kwah ngan map ïa phi baroh. Haleluya. Haleluya. Balei? Namar nga tip ïa ka plan ka jong U Blei. Ong lang amen. Phin ym lah fulfill ïa ka plan jong U Blei lada phim map. Bad ka leit jingïaseng bad ka ïathut, phin ym ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ong sa shisien amen. Bad ka shakri Blei bad ka ong haleluya. Bad ka dohnud pat kaba mong, phin ym lah satia phin ïaid bad U Blei. Ong sa shisien amen. Phin ym lah satia ban duwai thylliej bad ba u thylliej jong phi pat u pynmong ïa kiba bun. Ong kham jam amen. Wat ju kren ka ktien kaba pynmong ïa ki briew. Namar ka jingkren ka mih na ka dohnud kaba map. Haleluya. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, u Joseph hangne u khlem kren ka ktien kaba sniew khyndiat ïa la ki jong ki hynmen. U jaw mat u ïam, u da kang pait dohnud. Nga da mark ïa kane ka ktien ha ka Baibl jong nga, nga da underline ïa ka bad u la kang da kaba ïam. Bad ki Egypt ki ïohsngew. Bad ynda u wan sha ki hynmen u ong, wat nym ïasngewsih. U Blei u phah ïa nga shane ban pynim ïa ka ïing ka sem, ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad u jaw mat. Nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa kane ka ktien kaba nga shait ngeit naduh kham slem. Don kiba briew ki bym ïoh wat ïa ki kam bah lane ki jingpynkhiah. Ka daw ka dei ba ki buh nud. Ka wit lut bad ka plie lynti ïa ka mynsiem bymman. Lada phi map, nga shait ïoh ha kawei ka snem nga duwai. La kham slem nga duwai, nga ïohi kumne. Nga ïohi ba ka snam ka tap ïa u bangeit hadien ba U Blei u la map ïa u. Hynrei ynda u don ka dohnud ba map, ha itu i portion ba u map, ka snam kam ïoh dei. Namar ka snam ka jong U Jisu ka ïoh jaka ha ka jaka kaba map. Bad ha itu i portion i ba u briew um map, ka lait ka snam. Bad ynda lait ka snam nga ïohi ki mynsiem bymman ki ïoh ban rung. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah phin ailad ïa lade ban ong, Trai, ngan map ïa ki briew baroh, ba ka mynsiem bymman kan ym ïoh jaka. To ngin ïa ong lang amen. Ba u Mynsiem Bakhuid bad ka jingpynsleh kan flow sha ka jingim jong phi. Haleluya. Kam pher ka eh katno, kam pher ki briew ki pynsniew katno, kam pher phi shah katno, kam pher, jied ïa ka ban map. Haleluya. Lada phi map, phin dei ki khun jong U Blei. Ong sa shisien amen. Nga kwah naduh mynta ka sngi, ai ba kane ka jingshakri kaba ngi don hangne kan ym dei kaba ngi kdew kti ïano ïano. To ngin ïa ong lang amen. Kan ym dei kaba ngi ñiewbeiñ ïano ïano. Kan ym dei kaba ngin ïa compare ïano ïano. Kan dei ka jaka kaba ngin pynbna ïa ka jingai ei kaba shisha ka jong U Blei. Haleluya. Ba U Blei u la map ïa nga bad ïa phi. Nga sngewtynnat ïa U Jisu u ïathuh ïa u Petros ïa kato ka pharshi, u ong, don uwei u briew sordar mo, u bym lah shuh, dap ram. Bad u leit pan map, u map. Na mih shabar pat u ïakynduh ïa iwei ba shah ram, u ksih na ka ryndang, nga sngew kumne ïa U Jisu. Uto u leit report sha uto u kynran, u ong, uto ba me la map ïa nga u khlem map, u khot biang. U ong, nga la map ïa me, me leit ksih sa ïa uwei pat. Bun bah kiba ngeit kiba ksih ïa kiwei. Hei, hei. Lada phi pule bha ïa kato ka pharshi kaba sngewma, na kata ka daw nga sa ong ïa phi ka long related bad kane kaba nga kren. Ba U Jisu u ong, shim ïa u, khum ha kti bad ka kjat, ai ha u nongpynshitom. Phi tip kato kaba ong ai ha u nongpynshitom? Ka ktien English ka ong tormentor. Phi tip uei u nongpynshitom? Ym dei U Blei. Ka dei ka mynsiem ksuid. Te ngin ym shah ha ka mynsiem bymman. Te ngin ïaid bad u Mynsiem Bakhuid da kaba ngi map ïa ki briew baroh. Te ngan shu pynwan dur khyndiat ïa kane ka jingkren da kaba nga pynkynmaw ïa phi. U khlem ïam ha ka por ba u ïakynduh jingeh. U ïam da u ïohi ba U Blei u pyndep ïa la ka jong ka jingkular. Kaba ar, u ïam dei ba u ïohi ba U Blei u restore biang ïa ka family ka jong u. Bad khatduh eh u ïam namar ba u map. Haleluya. Katno ngut phi ïoh jingkyrkhu mynta ka sngi? Katno ngut phi ngeit ruh ba phin khiah ha kane ka jingïaseng lada phi map? Ong lang amen. Phin ïohi wat ïa ka jubab kaba U Blei um pat jubab lada phi jied ban map mynta ka sngi. Ka jubab jong U Blei ka don ha lynti. Haleluya. Phin ïohi U Blei un jubab kloi. Ong sa shisien amen. Phi tip ne em, nga khlem long kumne kumba nga long. U Blei u khlem pynsleh ïa nga kumne ba shu pynsleh namar ba nga la shakri slem, em. U Blei u pynlong ïa nga kumne dei ba nga jied ba ngan map. Amen. Nga da jied shisha ïa kata. Naduh tyllong ka dohnud ba ngan map ïa ki briew baroh. Haleluya. Bad nga ïohi ba U Blei u leh ïa kaei kaba u ong na ka ktien ka jong u. Nga kren ïa kaei kaba nga sngewthuh. Haleluya. Te ngin don ki ummat mynta ka sngi katba phi dang shong ne nga khot ïa ka praise and worship. Sngap ïa nga kane ka por. Nga khot ïa ka praise and worship kham kloi. Nga kwah ba phin ïohi, sngap ha, ïohi lypa ïa lade. Ban ong Trai, nga don ki ummat kiba nga ïohi ba me long Blei ba long faithful, uban pyndep ïa ka ktien ka jong me. Don kham bun na pdeng jong phi, phi la ju ïohsngew aïu re aïu U Blei u kren ïa phi. Bad ka khlem pat jia, balei phim ainguh lypa ïa U Blei? Haleluya. Kaba ar, balei phim ïohi lypa ba ka ïing jong phi kan wan lang sha U Trai? Haleluya. Ïaineh bad U Blei. Amen. Bad kaba lai, to ngin jied ba ngin ong Trai, ngin map ïa ki briew baroh. Haleluya. Ngin map haduh ka jingwan ka jong U Trai. U Jisu un ym mihpat na ka jingtep lada um ïoh ban ong ïa katu ka ktien, Ko Pa, to map ïa ki naba kim tip ïa kaei ba ki leh. Stephen shuwa ba un dkut mynsiem u ong, map ïa ki. Namar baroh ki briew jong U Blei ki tip, lada ngim map ngin ym poi bneng. To ngin ïa ong lang amen. Te nga kwah mynta ka sngi to ngin leh kane kawei. Lada ka long kaba lah to ngin ïa ïeng lang baroh ha kane ka por. Kwah phin tem ïa ka jingtem. Haleluya. Trai me long baba, me pynim kum ïa nga. Jingai ei ba phylla kaba pyllait ïa nga. O ngan rwai, ngan ïaroh. Katno ngut phi sngewnguh ïa U Blei? O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Sa shisien. Trai me long baba. Trai me long baba, me pynim. Balei phim thew ïa kata ha kane ka por? Me ong Trai, ym don ei na ka jingim jong nga hynrei me la map ïa nga Trai. Ym don da kiwei pat, lait na U Trai jong ngi. O ngan rwai, o ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. Ngin ong lang, ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Naduh ba mih ka sngi, naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka, ïa ka kyrteng jong u, ïa ka kyrteng jong u. Shi junom ngan ïai rwai. Shi junom ngan ïai rwai. Haleluya. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa U Trai. O ngan rwai, o ngan rwai, ngan ïaroh. To ngin ainguh ïa U Blei na ka jingim. Namar ym don da kiwei pat, lait na U Trai. Ym don kum ma me, A Trai. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me. Ym don kum ma me, A Trai. Haleluya, haleluya. Ai phin don lypa ki ummat jong ka jingsngewnguh ïa U Blei, uba pynrit ïa lade. Uba pynrit ïa lade bad khmih kum ïa ngi. Uba ïap ïa pli namar jong ngi. Uba ïeit ïa la ki khet. Uba ïeit ïa la ka khet bad pyllait lut ïa ngi. O ngan rwai. Haleluya. Ngan ïaroh. Oi, to ngin pyrta jong. Ym don kum ma me, ym don kum ma me, A Trai. Haleluya. Nga kwah phin ïohi lypa. Ïohi ba U Blei un pynwan dur ïa ka ïing jong phi. U Blei un pynlong ïa phi ki briew kiba ka pyrthei kan ïohi ba phi dei ki briew ki jong U Trai. Oh, oh. kumba me, A Trai. Ym don kum ma me. Calvary covers it all. My sin and shame, don't count anymore. All praise to the one who has ransomed my soul. Calvary covers it all. Baroh lang ngin rwai, Calvary. Calvary covers it all. My sin and shame don't count anymore. All praise to the one who has ransomed my soul. Calvary covers it all. No one but Jesus can make us pure as snow. We stand in your freedom. Calvary covers it all. To ngin shu rah, ngin ong lang. Calvary, Calvary covers it all. Covers it all. My sin and shame don't count it. Phi tip balei nga pynrwai ïa kane ka jingrwai? Nga kwah phin ïohi ba U Blei u la map ïa nga bad ïa phi. Ba ka dei ngi ban map ïa ki briew baroh. Hallelujah. Calvary covers it all. Oh, Calvary covers it all. Khapbrip ki khmat jong phi. Lah ban don na pdeng jong phi ha kane ka janmiet. Phi don ha kane ka jaka. Lehse phim pat ïohi ba U Blei u pyndep ïa ka kular ka jong u ka jingim jong phi. Hynrei lyngba kane ka message kaba U Blei u kren mynta ka janmiet, nga kwah phin ïohi lypa ïa kaei kaba U Blei u la kren ïa kata un ym lamler, un pyndep. Nga kwah ba phin ong, Trai, mynta ka janmiet ngan aiti lade sha me. Ngan ym sheptieng wat lada kane ka por kaba nga im nga ïakynduh ïa kiei kiei, hynrei nga ïohi Trai lypa. Hallelujah. Kaba ar, ïohi lypa ba U Blei un restore ïa ka ïing jong phi. Ïohi lypa. Ym lei lei. Wat la phi ïohi ka i long worse, kam i don lad nangno nangno. Hynrei nga kwah phin shakri beit ïa U Blei kum u Joseph. Ngin ïa duwai ïa kata mynta ka sngi. Bad kaba lai, kaba khraw tam na kine, ba phin ong, Trai, rah ïa ka jinglang mynsiem jong nga kham hajrong. Ba Blei jong nga, nga lah ngan map ïa ki briew baroh. Nga lah ban map, ko Trai. Bad phin ïohsngew Mynsiem jong U Blei un hiar ha kane ka jaka. Namar kane ka dei kaba U Mynsiem jong U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaid ïa kane ka sngi. Te ngin ïaid lang, ngin duwai da ka dohnud baroh. Don ki ummat ha khmat jong U Blei. Te ngin ïa duwai, te ngin ïa duwai, te ngin ïa duwai, te ngin ïa duwai. Ko Trai, kane ka janmiet, A Blei, nga ïeng hangne, ko Pa, hallelujah. Nga ïohi, ko Trai A Blei, ïa ka fulfillment ka jong me, ko Trai. Nga ïohi, ko Pa Blei, me long U Blei uba lah ïa ka ban pyndep ïa kata kaba me la kular. Bad A Blei, nga ïeng hangne, ko Trai A Blei, nga ïeng da ka ummat, ko Pa, jong ka jingsngewnguh, bad nga ïohi lypa ba men pyndep shibun, ko Trai. Kaei kaba me kren, kaei kaba me kular, kaei kaba me ong, Trai, nga ïohi lypa ba me pyndep bad me la nang ïai pyndep. Bad nga ïohi, ko Trai, men pyndep ïa kata ha kane ka jingshakri. Men pyndep ha ngi kiba shakri hangne. Men pyndep ïa kine ki briew, kine kiba don ha ïing ha sem. Trai A Blei jong nga, wat lada kim pat ïohi lut, hynrei mynta ka sngi nga kwah ba kin duwai. Haleluya. Balei phim duwai, balei phim duwai, ban ong Trai, A Blei, nga ïeng hangne. Nga ngeit men restore biang ïa ka ïing jong nga. Men pynïoh pat ïa ki bahaïing bahasem, ki kmie ki kpa, ki men ki para, kiba don ka jingïadei, kiba jan kiba jngai, ba pynïoh-i biang, ba kin ïoh tip ïa U Trai, kin phai sha U Blei, kin shakri ïa U Blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Don hapdeng jong phi, phi duh noh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Phi duh noh shibun kiei kiei. Ïeng bad U Blei. Haleluya, haleluya. Duwai, duwai, duwai. Duwai, ka don ka jingpynsleh hangne. Khatduh eh nga kwah phin duwai, ong Trai, A Blei, ngan map ïa ki briew baroh. Buh ïa ka jingïeit ka jong me ha nga. Ngan lah, ngan map, ko Trai, ngan map ïa kita kiba leh sniew. Namar A Blei, nga shakri ïa me, U Blei uba map ïa nga. Bad mynta ka janmiet phin ïohi U Blei u leh ka kam ba. Haleluya. Sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai. Ai ka jingpynsleh jong U Mynsiem jong U Blei kan hiar, ha kaba phi ïoh ïa ka jingktah na U Blei ïa kane ka por. Sa man duwai, rah ïa ki kti ki jong phi ïa kane ka por. Shu rah. Pdiang ïa ka jingpynsleh na U Blei. Shu rah, rah ïa ki kti ki jong phi. Pdiang, kan wan ka bor ka jong U Blei ïa ka jingim jong phi katba phi dang ïeng. Haleluya. Namar kane ka message ka dei kaba nga ïoh na U Blei. Pdiang ïa kane ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga kwah phin duwai jam, duwai kham jam. Haleluya. Pyrta ïa U Trai. Pyrta da ka dohnud baroh. Haleluya. Rabasa kabala lama sanda re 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 re. Yuruba kalama sa kabala lama sanda labai. U Blei u don ha kane ka jaka, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Don hapdeng jong phi, phin lait wat na ka bor jingdum. Ka don ka bor bymman kaba ïaleh ïa phi. Mynta ka janmiet kan phet nangne namar phi jied ban map. Kan ym don jaka ka jingmap. Ka snam jong U Jisu ka tap ïa phi. Haleluya. Oh, ya laba kalama kalama kalaba. Raba sakap, nga kwah ngan ïohsngew ïa ki briew kiba duwai. Nga kwah ngan ïohi ba phi ïatreilang bad U Mynsiem jong U Blei. Nga kwah phin don ka mynsiem kaba shitrhem na ka bynta U Trai. Haleluya. Namar U Blei un pyndep ïa kane ka ktien. Kynmaw, ngam shu kren hangne ba nga jied ban kren. Ngam shu kren hangne namar ba ngan pyndep ïa ka program. Nga kren namar ka don ka prophecy. Ka don ka, ka long prophetic. Ka dei kaba U Blei un pyndep ïa ka ktien ka jong u ha kane ka jingïaseng. Haleluya. Un pyndep ha kane ka Grace Worship Center. Lada ngi map, lada ngi ïaid. Haleluya. Phin ïohi U Blei un fulfill ïa kaei kaei ba u la kular. Ora ba kalama sandar, sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai. Ïohi lypa ïa ka family la jong. Ïohi ba U Blei un pynwan ïa ka ïing ka sem. Khamtam ïa ki khun ki kti, ka lok, ïa u lok, ïa ka ïing ka jong phi. Haleluya. Oh, shakabahara saka marama sandalaba. Yuruba kalaba saka balalaba sandalaba. Trai, nga pyllait noh ïa ka jingtrei ka jong me, nga pyllait noh ïa ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga da duwai naduh mynta ka sngi, ko Trai. Kan don kaei kaei kaba phylla, kaei kaei kaba khraw. Haleluya, haleluya. Pdiang, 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 pdiang. Trai, nga pyllait noh ïa ka jingktah ka jong me. Nga pyllait noh ïa ka bor ka jong me. Nga pyllait noh ïa ka kam ba ka jong me. Nga pyllait noh ïa, Trai, ka jingpynkhiah. Haleluya. Hooid, hooid, pdiang, pdiang. U Blei mynta ka sngi u ïoh lad ïa ka ban hiar ha ka jingim ka jong phi, ban pynkhiah ïa phi na ka jingpang baroh kaba rim, na kato ka jingpang kaba shong sah ha ka met jong phi. Kan mih noh na ka met jong phi. Namar ka snam jong U Jisu ka ïoh rung ha ka jaka kaba phi aiti lut. Haleluya. Oh yes, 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 Holy Spirit. Oh yes. Trai, katno ka dohnud jong nga ka lwet. Haleluya. Don hapdeng jong phi, phi ïakynduh ïa ka jingsah marwei. Phi ïoh man ïa ka rejection, ïa ka jingshah kyntait. Bad phi la ïaid ïa ka jaka kaba phi shah dkhat ïa ki jaka baroh. La ïeh phi ïa ka jaka kaba phim don lad. Hynrei U Blei u pynwan pat ïa ka ïing jong phi. Bad phi ïohi biang ïa ka jingpynthymmai. Haleluya. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, Holy Spirit, fall. Wat leit sangeh, wat leit sangeh, wat leit sangeh. Namar dei ha kane ka por phin ïohsngew ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei. Oh yes, Lord, yes, Lord. Oh yes, Lord, Holy Spirit. Yes, Lord, yes, nga ngeit ko Trai. Nga ïohsngew, Blei, nga ïohsngew. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Mynsiem Bakhuid to hiar hangne. Mynsiem Ba. Nga kwah phin nang ban ïatreilang bad u Mynsiem. Wat pat sangeh, wat pat mut ba kane ka dei tang ka jingleh rukom em. Nga kwah phin flow bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei kane ka por. Flow bad u Mynsiem jong U Blei. Ha, lada ka dei phi phin rai ki kti phin rwai phin mane U Trai phin duwai. Duwai, duwai lada phi duwai. Hallelujah. Pdiang, pdiang ïa ka healing kaba na U Trai. Ka jingpynkhiah, ka jingmut, ka dohnud, ka mynsiem jong phi. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Mynsiem Bakhuid to hiar hangne. Mynsiem Bakhuid to hiar. Trai A Blei, nga ngeit ko Trai kane ka por A Blei. Oh yes. Phi tip nga ïohsngew. Rwai biang sa shisien. Mynsiem Ba, nga ïohsngew ba ka don ka jingsawa kaba kynja mynsiem. Ha ki shkor kiba kynja mynsiem. Ïa ka jingsdang jong ka jingtrei ka jong U Blei. Haba phi map. Hallelujah. Ora bakala masaka balala basanda laba. Kren ïa phi kiba don ha ïing, map ha kane ka por, map. Blei u map ïa phi. Map ïa kiba ïa masem, map lut ïa ki nongïing ba pynmap. Blei u leh ka kam ba ïa ka jingim jong phi. Hallelujah. Oh, we bless your name. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, Mynsiem Bakhuid to hiar hangne. Trai me ïohi ïa ngi, ngi donkam A Blei. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ai ka dohnud jong phi kan beit bad U Blei. Ai ka dohnud jong phi kan um ha khmat jong U Trai. U Blei un restore biang ïa ka jinglong mynsiem kaba im ha phi. Don hapdeng jong phi ka jinglong mynsiem jong phi ka khlem long shuh kumba phi dei phin long. Hynrei kane ka jinghikai kaba phi ïoh mynta ka janmiet ban map kan restore biang ïa ka jinglong mynsiem jong phi kaba im ha khmat jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Oh. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Ngam tip mano na pdeng jong phi ha kane ka por. Phi ïohsngew ïa ka jingktah kaba shisha ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi, phi ïoh mad wat ïa ka jingpynkhiah. Ha kane ka por ka tuid sha phi ha kane ka khyllipmat. Nga da thikna haduh ka dohnud. Haba phi map U Blei u shait leh ka kam ba. Oh. Thank you, Lord. Hallelujah. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you. U Blei u ktah ïa phi kane ka janmiet. Ai ki ummat kiba phi jam dei ka jingeh. Hynrei ki dei ki ummat jong ka jingsngewnguh. Ba phi ïohi ïa kaei kaba U Blei u leh. Oh. Hallelujah. Oh. Ka don ka jingpynpaw na U Trai kane ka por. Ngan khot ïa i Kong Sweety khyndiat kane ka por. Nga kwah phin shim ïa u microphone. Nga kwah phin shah shkor, khaprip ki khmat jong phi. Khaprip ki khmat jong phi. Kane ka long ka jingpynpaw na U Blei kaba nga ïoh. Ïa kane ka jingpynpaw nga ïoh naduh mynnin mynstep, ka por ba nga dang duwai ïa U Blei. Por ba nga duwai, nga la sngewthuh ïa kaei kaba u pyni ïa nga bad ka don ka jingkren ha ka dohnud ïa nga ba na U Blei kaba ong ba nga dei ban ong ha kane ka jingïaseng ïa kane. Hynrei mynne nga la rai ba ngan ym ong. Nga la sdang ban klet, ka la long sting na ka dohnud jong nga. Hynrei katba i dang kren i pastor ïa ka message, ka ïa click, ka da dei thik ka message kaba i pastor hi i kren. Bad ïa katu ka ktien kaba U Jisu u ong, lada phim pat isih ïa ka ïing ka jong phi, phim pat long ban bud ïa u. Kata ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba don na pdeng jong phi. Phi sngewthuh, phi don ïa kata ka jingkhot kaba na U Blei, kaba kham halor, kaba phin sa long kum ka ksiar kaba na phrang. Yes. Ha kata ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba phi bat shiliang ka kti bad U Blei, bad U Jisu. Shiliang phi bat ïa ka ïing kaba phi ïeit. Bad ha kata ka jingïohi nga ïohi ba phi sngew ba lada phi pyllait ïa ka kti na ïing, kin sa ïap, kin sa poi shapoh dujok. Hynrei U Blei u kwah ba phin pyllait ïa ka kti na ïing ban ai baroh artylli ha u. Bad un ïalam ïa phi, kan sa poi ka por kaba un sa phrang ïa phi kum ïa ka ksiar. Ha kata ka por phin sa ïoh ïa ka ïing ka jong phi. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Te ngin duwai, te ngin duwai, nga kwah phin ym shu ïoh ïa ka ktien. Hallelujah. Te ngin rah ïa ka kti ka jong ngi, ngin ong Trai shim baroh ar ïa ka kti ka jong ngi. Ngan ym bat ïa kaei kaei ruh mynta ka sngi. Hallelujah, hallelujah. Ngan ym bat ïa kaei kaei ruh, shim lade ïa ka kti jong nga Trai. Ngan ym kling ïa kaei kaei ruh. Hallelujah. Kane ka dei ka ktien kaba wan na U Blei mynta ka sngi. Hallelujah. Hallelujah. Ngi suffer, ngi shitom, ngi ïaksaid, ngi ïakhun dei bad u bymman. Hynrei bad kiei kiei kiba ngi ïeit. Bad mynta ka sngi U Blei u kren lyngba jong i Kong Sweety ha kane ka por, nga kwah ha kane ka khyllipmat ba phin ong Trai shim ïa ki kti ki jong nga baroh ar. Shim ïa ki kti jong nga baroh ar. Ngan ym bat tang shiliang. Shim baroh ar Trai. Hallelujah. Ora ba kala masa kabala la masande. Oh. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Oi, namar ka por kam shah, ïa ka jingshisha ngi dei ban khot shakhmat ïa phi, hynrei ha kane ka por katba phi dang ïeng ha kane ka jaka, phi ïohsngew na ka ktien. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai baroh artylli ki kti sha U Blei. Hallelujah. Wat ki kjat jong phi ai kin ïeng baroh ar ha ka liang jong U Blei. Oh, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Ngin shu rah baroh artylli ki kti. Holy. Kwai saman ïalam. Are you Lord God Almighty? Ngin ai burom ïa U Blei. Worthy is the Lamb. Baroh lang, baroh lang. Worthy is the Lamb. You are holy. Shipor ngin mane. Holy. Ngin mih nangne ba U Blei u dei U Blei uba pyndep ïa la ka jong ka kular. U Blei u dei uba lah ban restore ïa kiei kiei kiba ngi duh noh. Bad U Blei u dei uba buh ïa ngi ka jaka kaba halor ba ngi lah ban map ïa ki briew baroh. Bad phin ïohi U Blei un ïoh lut ïa ka burom na ka jingim jong nga bad jong phi. Oh, ngin ïaid na kane ka lynti bad U Trai. Hallelujah. Holy are you, Lord God. Pyrta jam, ai burom ïa U Blei. Nga kwah phin da ai lut sha U Blei ka burom sha phin mih. Oh yes, yes, Lord. Worthy is the Lamb. Me long bakhuid, bakhuid. Me long U Blei ba don bor. Me long U Blei ba don bor. Bakhuid long U Trai. Bakhuid long U Trai. Bakhuid long U Trai. Me long bakhuid. Hallelujah. Oh, ngi ai ka burom sha me Trai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Trai ngin mane ïa me. Amen. Hallelujah. Ngin shu rai ki kti. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. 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 Ai ka dohnud jong phi kan mane. Ban ym buh ïano ïano ruh hajrong, tang ïa U Trai. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Amen. Ngin khapbrip ki khmat jong ngi shipor. Nga kwah phin ïohi haduh katno U Blei ba ngi shakri u dei U Blei ba khraw palat. Bym don ba lah ban ïeng ha khmat jong u. U dei uba khuid na kiba khuid na kiba khuid. Uba janai na kiba janai tam. U dei u khlur step uba phyrnai. U dei ma u uba sdang bad uba kut. U dei ma u uba ïeng hapdeng ïa ki hynñiew tylli ki dieng pynïeng sharak. Bad u dei ma u uban sa wan biang sa shisien. Bad baroh kin hap ban dem ha kane ka kyrteng. Don na pdeng jong phi, phi don ka jingshitom ha ka khlieh. U Blei u pynkhiah ïa phi ha kane ka por. U Blei u pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Phi don ka jingshitom ha ka khlieh. Ym dei kaba dang mynta, ka dei kaba la slem. U Blei u pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Trai, nga ainguh ïa me ba me pynkhiah, me weng ïa katu baroh, Trai. Bad nga ai sha me ka burom. Haleluia. Haleluia. Tang shisien ngin rwai. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. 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 Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Trai, nga ainguh ïa me, A Blei, ha kane ka por. Namar nga tip, A Blei, kaei kaba me leh ha kane ka janmiet ka khraw palat. Khamtam kaei kaba me kren ïa ngi, ko Pa, ka long ka nongrim. Bad A Blei, ngin mih nangne, ngin pyndep ïa kane ka ktien. Bad ngi ngeit me long U Blei uban pyndep ïa kaei kaba me ong. Bad A Blei, kine ki briew kin mih nangne ki briew kiba la kyrkhu, A Blei. Nga duwai ïa kito kiba don ha ïing ha sem, A Blei, kiba don ha ki hospital. Nga duwai, ko Pa, ba naduh mynta ka sngi kin map ïa ki briew baroh, kin khiah ha ka jaka kaba ki shong. Bad A Blei, men kyrkhu ïa ki ha kiei kiei baroh. Bad nga ngeit, ko Trai, kaei kaba me kren mynta ka janmiet, A Blei, ba kin pyllait ïa ki kti ki jong ki ban snoh tang ha me. Ba kin ym bat shiliang ïa ki kti ki jong me, Trai. Ngi ai lut sha me ka burom, ai lut sha me ka jingim ka jingïarap. Te ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Nga sngewnguh ïa U Blei, U Blei u don ryngkat bad ngi. Nga shu kwah ban, namar ngin ym pynslem shuh, ngin ïa pynwai noh hi. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan shu pynkynmaw ïa phi, kan don ka jingduwai ha kane ka Friday, ka por 6 baje ha kane ka jaka. Bad kan don ruh ka jingduwai ha ka sngi Sunday ha ka por 8 baje mynstep. Te kane ka dei ka jingphah pyntip kaba kyrpang da ki nongïalam na ka jingseng duwai, ba ki da kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban pyllait por. Nangta de nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi, ngi don ka Bible study hangne ha ka por 5:30 ha ka sngi Tuesday. Ngi kwah ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei kaba im, nga nud ban ong. To U Blei un kyrkhu ïa phi da phi wan. Bad kumba ngi ïa bun, nga ngeit katba U Blei u nang wanrah, ngi nang ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngan ai noh ïa kane ka por ïa i Bah Amor, i ba ïalam ïa kane ka jingïaseng. Haleluia. Ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei kaba kren, kaba pasiaw sha ngi, kaba kyntu kynpham ïa ka dohnud ka jong ngi, kaba U Blei un ïoh burom lyngba jong ngi, lyngba u shakri jong U Trai, Pastor P R Diengdoh. Ngi sngew ban ong khublei shibun, Pastor. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ka koit ka khiah, ka ïoh ka kot, khamtam eh ka jingpynsleh kaba kyrpang, kaba U Blei u nang pynshlei ïa phi ba ngi kum ki khun ki jong U Blei ngin long kiba la mad ïa ka jingkyrkhu. Bad kumjuh ruh ïa phi kiba sngew, kiba sngap, kiba peit lyngba ka Grace Worship YouTube channel, phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Nang ïai peit, nang ïai sngap, U Blei un ïoh ka burom. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa ka praise and worship team, kynthei bad shynrang, ba U Blei un nang ïai pynshlei ïa phi ba phin nang lah ïa ka ban ïalam ïa ngi sha ka ban ïaroh bad mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai kum ki khun ki jong U Blei. Ha kane ka por ka la dei ba ngin ïa wai noh. Nga sngewbha ban khot ïa i Bah Marbin ban ai ka jingkyrkhu bad pynwai. Sa kawei shuwa ban wan Bah Marbin, nga sngewbha ban pyntip na ka liang jong ka jingïaseng kynthei, kan don ïa ka jingïaseng kynthei ha ka 20 tarik ha ka sngi Saitjaiñ. Ki long ha ka por 4 baje. Na ka liang jong ka jingïaseng kynthei, kan don ïa ka jingïaseng kynthei ha ka 20 tarik sngi Saitjaiñ ha ka por 4 baje. Tang ki kynthei ne kiwei ruh long ban wan? Na ka liang seng kmie ki ong ba kiwei ruh lah ban wan. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu, U Blei un ïoh ka burom. To ngin leit poi sha kaba wai. To ngin leit ban kyrkhu ban wai. Nga ainguh pat ïa me ko Pa namar ka jingbha ka jingisynei ka jong me, ka jingdon kat ka jong me. Naduh ba sdang ka jingshakri haduh kane ka khyllipmat ko Trai, ngi sngew ïa ka jingdon kat ka jong me. Me long U Blei uba ym shym la ïehnoh ïa ngi ko Trai. Bad ngi da sngewnguh ïa me, me phah ïa ka ktien ka jong me, ka ktien kaba pynkhiah noh ïa ki dohnud jong ngi. Bad kita baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, nga ngeit ko Trai, ki ummat jong ka jingkmen kin long kiba mihpat na ka jingim ka jong ngi ko Trai. Nga ainguh ïa u shakri jong me ba me la sei, me la ai ka ktien ka jong me ko Trai, ba me nang ïai kyrkhu pat ïa kane ka jingim ka jong u ko Trai. Me nang ai shuh ïa ka ktien ko Trai kaban bsa noh ïa u paidlang jong me uba don sawdong jong kane ka Ri Khasi bad Jaiñtia bad kita baroh kiba lah ban sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ngi pyllait na kane ka jaka ko Trai. Ngi ong khublei shibun. Ka jingdon kat ka jong me sa shisien ko Trai. Bad ka kyrteng ka jong u Jisu nga kyrkhu ïa u paidlang jong me baroh ko Trai, kiba don ha kane ka jaka, kiba sngap na ki ïing baroh ko Trai, ba kin long ha ka jingkyrkhu Blei ka jong me ko Trai. Bad to pyllait ïa ngi ha kane ka por Trai da ka jingïeit ba kaba na bymjukut jong U Blei U Kpa, ka jingaiei, ka jingsiewspah jong U Trai Jisu, ryngkat bad ka jingsyllok bathiang ba pynshait bor bad kaba ïalam jong U Mynsiem jong me, kan ïoh ban shong sah bad ki riewkhuid ki jong me ha sawdong satlak ka pyrthei, naduh mynta sha ki bymjukut bad ki bymjukut ruh. Amen. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Jingïaseng ka la wai, dei khublei kti iwei iwei.